Phi ïa khlaiñ baroh mo. Te mynta ka miet nga mut ai special ïa kita ki Assam, ki don kita ki player Assam kiba wan comment ïa nga ba ai kita ki player Meghalaya, ba kita ki player Assam hana ki ong. Te ap sa peit shibit mo. Assam, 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 Assam. Donbor ma nga ba call ha Instagram. Call phi Instagram te ïoh shi. Nga Instagram la khang notification te. Ym poi ei re nga mo. Phi da call Instagram kam poi ei re nga. Nga la khang notification te dos kan poi shi. Ym don ba lah ban call. Phi lah ban call tang ma phi ïa to, hynrei ha nga kam poi to ka call jong phi mo. Ïa snem. Phi call Instagram, katu ka call jong phi ka poi tang ha phi, ha nga kam poi re. Ïa snem, nga la khang te ka call Instagram, phi lah call shi nga. Hello boss, welcome to my stream, welcome back dos. Hello boss, Chynlang Tubru, welcome back my stream. PUT Suza, welcome back. La wan u boss. Yes, la wan biang dos nga sa shisien mo. Welcome back guys. Te mynta ka miet ngan ai special kita ki. Kita ki Assam bad kita ki Meghalaya. Ki don ki player Assam kiba wan text nga Instagram mynne. Ki text da Hindi, kitu ba wan shisien ka miet. Kitu ba wan shisien ka miet ki ong hana ai kita ki Assam bad ki jong ngi. Ai nongkynroi noh ïa nga, tama. Hey boss, hello. Hello Malik, Malik semua. Janki Molong, welcome back dos, ai nga brother. Tama, hello boss, hello dos, welcome back my stream dos mo. Real Angel, yo yo, welcome back guys. Te la nya thar thar kan. Are, pa la jar le, khnum ta le. Okay dosto. Nga tharai ki gamers ki ji la ri tharai, nga tharai ki la thrang dik dik bane khun bad ki Assam mo. Te ki Assam ki la wan pat wan ne. Ki ong 9 baje kumto ki la wan, te ki Assam ruh ki ong. Kitu ki khar Assam. Hello boss, welcome back to my stream, welcome back. Good evening, good evening everyone. Donbor, send super chat noh ïa nga. Thep GB noh nga. Oh, send, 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 send. Send, send, brother, send, send. Like a guild challenge? No, not is guild challenge. Am ter ki mo, ye what's up mama, what's up, LSK, welcome back my stream dos. Brothers, phi la shi snem phi ai re. Hi, hello bro, hello bro, kin Molong dos, welcome back my stream. Hello bro, hello. Phi ai wan swan em? Yes. Hi Donbor, hi Mar Muhammad Bniang, welcome back dos mo. Big bhai, oh, mtas mo. Ngan mess ya mo boss. Okay, to best ya terus to. Mess ya dos mo. Ki leit mess ya ki ma mess ma mess. Ïa mess thar thar te ngin shna noh ngi ruh ka room. Ka room ngi ruh ngin shna noh ka room mo. Ngi ruh ngin shna noh ka room. Dei ne dos. Ngi ruh ngin shna noh ka room lada phi na me. Ïa mo. Na ai guild challenge, ym dei guild challenge mynta sngi. Mano ma ai guild challenge le. Phi i ba nga thoh guild challenge tu. Nga thoh guild challenge se, ym dei le guild challenge mynta sngi. Mynta sngi kam dei ka sngi guild challenge mo, ïa snem. Peit ïoh mih panel still le Rhines Meghalaya players. Ai dark blue noh ïa nga. Tama. Ai lang em boss ïa ngi, yes, dos ngin sa ai lang bro dos mo, ban lehkai mo. Oh boss, you like brother. Khublei shibun ka jinglang phi dos. Thank you very much brothers. Te let's go guys. Let's go. I hope you guys baroh ki la ready nga tharai. Nga tharai phi sia phi la ready ban ïa khun noh kata ka gameplay mo. Nga tharai phi sia mynta ka miet phi la ready ba nga tharai. Dei ne na. Hi SK Sabir boss, hello, welcome back. Okay, to shna ka room mo. Ka room ngin ïa shna noh, ngin ïa shna ta ka room. Kata ka room dos mo. La ready nga tharai phi sia la. Nga da ba eh da ba sot la ba suk te la wai beit mo dos mo. Yes boss, hi brother, welcome back. Okay to. Ka room te nga la shna. Ka room te nga la shna. Nangta sa ka jingpynlehkai ïa phi sia mo dos mo. Okay, nice. Ngan off kane. Nangta, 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 kumto. Kumto, kumto, kumto. Kumto, kumto, kumto. Nangta kumto. Nangta tu, ngan weng nangta tu, ngan weng nangta tu. Kane, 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 kane. Kane, kane, to. Katu, katu. Nice. Kane, kane, ngan leh da kumne mo dos mo. Amon shna shuh ka room shuwa mo. Nga dep ai ka spas, ka spas nga dep buh. Ka spas nga la dep ban buh mo. Nga dep buh ka spas te. Okay, okay guys. Kumtu, nice. Ne, ne, ne. Ngan khang sha kine mo. La khang kine ngan sa ïathuh phi sia. Kita ki jingïalehkai ki jong ngi mynta ka miet guys. Dei ne na. Dei ne na paralok baroh. Kane, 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 kane. Samrkhie man to mo, anta mo. Kata mo dos. Mano ba ong phi wan samrkhie le. Mano ba ong phi wan samrkhie, ha? Nai rkhie re, shu shri kin le la biang. Mo. Do not rkhie, just shri is enough. Do not rkhie, just shri is enough. Pyni da ki bniat baheh baheh la. Ai lang brother, yes, why not brother, ngi ai lang baroh mo. Te phi ngan pynshai room boss, ai lehkai one is one bad Xerox. Oh, ta mo. Ngi ai one is one hi te. Why not? Mo dos mo. Okay. Jaw i mut leh nga rkhi palat das mo. Are bhai sahab, to peit ngan pyn noh sha ID room phi mo. Ngan ïa buh noh sha uto ID room ha ka comment. Ki guys ki jong ngi ki la ready lut. Mo. Hello guys. Hello paralok kumta in leh mo. Ym dei guys. Paralok baroh kumno phi long, ïa khlaiñ nga trai mo. Okay. To peit ïa to kin dos. UID room. Uto dei room mo. Shim uto dei room. Okay. Uto dei room mo. Let's go, let's go, let's go. Ki players ki jong ngi ki la thrang diri ba la kano. Donbor phi khlem ai nga pat. Oh, tama. Are chalo guys. Nga trai phi sia phi la ready baroh mo. Phi la ready ba nga trai ki players. Are kito ki ong ban ai nga, ai nga ngam i ke online na. Kito ba ong ai nga, ai nga, nga sala ki me online re le. Shino jong Wilson jong ei le tu mene ba ong ai nga, ai nga. Mynta pat dei nga i ba kim online re game. Chi ai na do password le mo. Password dei 898 mo. 898 dei password. 898 dei password. 898 u dei password. Join noh. Join noh, join noh, join noh. Real Ego baroh Prime Dame. Chalo guys. Real Ego baroh Prime Dame. La ban mar dei. La ban mar paralok dei. Ngin ïa peit kita ka game jong Real Ego baroh Prime Dame mynta dos mano ban lah ka game dei shibit. U Real Ego baroh Prime Dame ka 1 vs 1 gameplay dos mo. Hangne te la ma ka jingkhun shibit. Hangne te la i bang dos mo. Okay. Chalo guys. U Real Ego bad u Prime Dame dos ka 1 vs 1 gameplay ngi share ngan dos mo. Mano ban lah ka gameplay ong phi paralok phi sia baroh. Mano ban lah trai la u Real Ego ne la u Prime Dame ne. La u Real Ego ne la u Prime Dame ne kata ka 1 vs 1 gameplay dos mo. Ka 1 vs 1 gameplay. Real Ego vs Prime Dame la ma wi paralok ne. Hangne te dos la ma gameplay. Nga don hi balei ym online bad game le. Phi ta na stream le ha game khlem online le la duh le kai ta te. Nga la check ka game, online re te le. Nga ong ne nga na mithu re shu at be direct online re sela le. La check ka game online re te. Mo dos mo bro wat kick ngi. Oh, mano nga kick. Ngam kick re. Okay, next gameplay ka mo dos mo. Ngin beta Real Ego mo. Phi sia ong ra em ïa u Prime Dame. U Prime Dame vs Real Ego mynta dos mo. Phi tip nga ha Instagram ba call. Ïa nga ha Instagram ba call. Oh, mynta mo. Boss, ai nga chibit mo. Oh. Das mo. Okay, next man Real Ego bai ka man. Are, la ban mar dei. Okay, next man Real Ego bai ka man dos mo. Second gameplay Real Ego ka man dos mo. U Real Ego bhai la pynma ka gameplay. Are, are bhai. Sala ki, kine ki jump shot suda le, chapri suda le, balei kumne. Sala nga buh spas pat ki leh jump shot, jump shot ar ar tylli le, bang no leh spas le, chech le. Nga buh spas nga mut kin lehkai tang kawei mo, kin lehkai freestyle ïa tok tok le. Sala. Peit. Buh spas shuh re le nga le. Leh kumne te le, buh spas FC bynnud le, buh spas le. Bynnud le. Chech le. Chech le, kumne te le, wan sot kumne mo le. Ngan buh spas shuh re le. Buh spas re le kumne te le. Ai le chapri man te le FC le. Chech, chech, chech. Mo, i bang re le sei. Sala lehkai jom jom phi sia te mo. Bodos, nga dep ong ïa phi, da kawei. Ngan no, bang no le kine ki jait player mo. Kine ki player kine i bang re le kumne le. Kine te dos te i bang re le kumne mo. Jali bhai, la shah ban account. Boss nga kwah die Insta ïa ba 1000 followers 200. Ngan phi da kwah die te die hi kine. Balei phi ong ah. Har sala le. Kwah die Insta account le ngam dei la nang pyndie account Insta, nang pyndie YouTube account le. Nga pyndie tang ki account game le nga le. Ngam dei ki nang pyndie account Insta, account YouTube mo. Phi da kwah die kita die hi. Nga pyndie tang ki account game. Okay, nice man, nice man. Are bhai, la ban mar dei ini sia dei. Okay, nice man, nice man. Ka gameplay man Real Dame bai man. Real Dame bai baru ne. Are. Prime Dame. Real Ego, I try lang long Donbor. Why not? Blame long. Okay, nice. What is it? Pitan friend Xerox. Oh, tama, mano ta na. Okay, nice one. Prime Dame bai, itu semua lapan lagi gameplay man bai man. Prime Dame bai. Prime Dame bai. Prabhe jump shot. Are. Boring lagi ini sih dei. Boring dus dei. Ada ban bat tang kawei la. Bat tang kawei la, ngan ong kine sih shibit dus mo. Ngan ong kine sih shibit bat tang kawei sih le. Kham i bang mo. Sa lehkai marwei ruh le, lehkai para marwei ruh, bat ar ar tylli sala le. Sa lehkai kumno, lehkai switch switch le. Dene dos. Lehkai tang kawei sih le, lehkai tang kawei sih le. Wah, lehkai wan suar le, bat tang kawei shotgun la biang ni la enough sih le. Lai jom thar le bai si, peit. Ani peit. Ani peit. Ani peit. La wai le. La shu thad le ne bai la de le. La shu thad le. Ani trai Kynrad. Wan ison le kumne mo bhai. Nai le re dos untu. I bang jur sma mo sa ong hibit mo. Dam ngeit jring sa ong ni ba hibit da. At sala la. At sala la sma. Kumno boss, la da bam ja, la da bam dus mo. Okay, nice, ko game link mo dus mon, prime dame bhai kumon. Prime dame bhai. Are? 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 Ko trai. I bang rus lagi kumne dei. Bang no lagi ko shotgun le. Dam bang rus ngan ai lagi sure mo. Ïoh ba lehkai ar ar tylli shotgun kynmaw shibit mo, daw lah ruh ngan ai lehkai arsien re, lehkai tang shisien la biang mo. Da phi lehkai mynta ka miet lehkai tang kawei shotgun mo, bad beit tang kawei la biang mo. Ïa kiba bat ar ar tylli ngan shu ïathuh lypa. Lada phi jop shisien ngan weng noh mo. Bat tang kawei la biang mo, bat beit tang kawei la enough. Ïa sngewbha da lehkai. Tang kawei la i bang beit. Dun bat ar ar tylli ba isih. Brothers, nga mut add friends ïa phi, ai ID game phi, ne phi mynta ne bat tang ar, bat tang kawei. Ne mynta ne, nang em. Bro, Xerox Prime 8. Oh, mynta mo. Okay, nice, come on, Real Ego bhai, come on, come on, Real Ego bhai, bad u Prime Dame bhai, ka wan sa game bhai, come on. Lehkai lang se bro, ai lang nga bro, Xerox baba. Oh, phi nang se lehkai rum. ZX baba, brother. Phi nang se lehkai rum ne. Are bhai, la come back dus Real Ego dei. Okay, nice, Real Ego to. Are. U WZX baba nang lehkai rum sama. Kynmaw ta le. Kumno kumta bhai. Ai lang nga boss. Okay, so I do so. Are. Nice day. Okay, nice, Real Ego bhai, come on, come on, Real Ego bhai, come on. Hello, Dunbar. Hello, HR Rembai. Welcome back to my stream mo. Prime Dame bad ine i Real Ego mynta ka ïakhun kata ka 1 vs 1 gameplay. Mano ba lah ka game da shibit? Mano ba lah try bro sngewbha. Ai khang comment le atu. Khang comment le ne le. Ïa ne Arcades don don tu ba kiba moderator. Nga ong ngam pyndie le account Insta phin sngewthuh ne dos. Ngam pyndie account Insta re sngewbha. Ngam don por re ban die ki account Insta, die hi se le kwah die account Insta te sngewbha. Ngam don por re pyndie ka account Insta ïa phi, nga pyndie tang account game. Ïa sngewbha, ïa sngewbha. Ngan khang comment na dos. Nga la ong kano sien na phi. Ngam pyndie re account Insta, ngam pyndie re account YouTube, nga pyndie tang account game. Ïa sngewbha. Ïa sngewbha, ïa sngewbha. Oh, don por, nga donkam redeem code. Oh, mynta mo. Okay, nice one, Prime Dame bhai, come on. To send nga, to send GPay nga, sa pynshna redeem code nga. Send GPay nga, ngan sa pynshna redeem code nga mo. Ïa sngewbha. Done, boss. Okay, good job. U long net re leh nga, boss. Are, mynta mo. Ban ong kine sha mo. Bat na tang u shotgun mo, nai bar ar tylli. Kiba lehkai kynmaw mo, bat tang kawei kawei la biang le 1 vs 1 le. Nai bar ar tylli. Okay, ne ba la lim kick noh. Bat tang kawei, bat tang kawei gun. Henry next KICK. Okay to. La ring try pisi nai na pasat mo. Ai lang nga se boss. Okay, pynlehkai lang se bro. Yes, pynlehkai lang bro dos mo. Tapa jingtang nai ngai pisi u password. Nga try phi la ready baroh ba nai na pasat mo. Password nai na kham, ïoh na khyndiat le mo. Okay ta. Don na kawei ka phone. Oh, mynta mo. Okay ta, password u dei. U password dei 0 mo. Password dei tang 0. U password dei tang 0 mo. Not u dei password. Are, bhai sahab, la pynma dos dei, la pynma dei. La pynma le, la pynma le, paralok la pynma ne bhai le. Mano tu le. Um dei tu gil jong nga mynshuwa. He kumno ne? La wan change password mo. Oh, dei hi. Ba nga la kick na gil namar le u rah kyrta skill chapri palat. Lada u rah kyrta skill chapri mynta te. Shu kick biang. Kynmaw mo, bat tang u shotgun dos mo. Tang u shotgun. Nai bar ar ar tylli gun mo. Nai bar ar ar tylli gun, bat beit tang kawei kawei gun la biang. Mar ka long ka 1 vs 1 gameplay. Let's go guys. Ngin pynkai ta ka game da ïa une uwi. Bro, nga donkam redeem code please. Ong send kein dos, ngan sa shna nga ta redeem code. Send GPay ha nga, ngan sa shna nga ta redeem code ïa phi sngewbha. Bro, nga donkam. Ei, khang sngewbha comment le, ne bhai da ong ruh sngewthuh le, khang sngewbha comment le. Ei. Ei, baba, khang sngewbha comment ne bhai le. Sala nga kren ngi jubab ke text nga Instagram da phi kwah redeem code mo. Text nga Instagram. Ïa sngewbha. Itu ba nga la pynkhang comment, text nga Instagram mo. Text nga Instagram, nai text re na stream, ngan ym ithuh re na stream te. Te phi kwah ba ngan pynshna to redeem code, text nga Instagram mo. Nai text re ne. Phi text stream te dos te ngan ym jubab hi re ruh. Mar ba kam hap re kitu ki line kren na stream mo. Ki long personal khyndiat. Te phi da kwah, te sa text nga Instagram. Okay, next one, Prime Dame bhai, come on, dos, come on. Prime Dame bad une bhai mynta ka 1 vs 1 gameplay, mano ba lah shibit. Okay. Are bhai, la pynma dos ei. Sha guys, come on bai, come on. Ine bai la kata ka 1 vs 1 gameplay, la shu se kata gameplay. Mano ba phah dih Insta. Dih hatang ba nga shim ei namar ïa ka Insta, ïa ka Insta. Okay. La shu guys, dos dei kine se dei. Apan ma ka gameplay, come on bai, come on, come on. Ka gameplay ka jong kine se la shu daka bai. Mano ba la ka gameplay ben. Phi ong subscribe ïa phi sa pan lehkai tang ba subscribe pat khlem pan. Pan re. Ni dos te nga ai password te leh nga leh kumno kan. Da friend ngam don friend bad phi. Ni ni na. Ngam don friend te nga jynjar ba ngan shu add direct ka phi. Ka friend jong nga ka la full te. Ta ka daw nga sa ai khnang na password. Ïa nga sa ai khnang na password ruh. Te ma sa leh kumno dos da phi hmun re te. Ngi la leh aïu kin dos, da phi kwah ban lehkai khnang em. Tang da phi la dei ta ba ju peit daily ki stream. Tang da phi dei ba la peit daily man ka sngi, ba wan kloi kloi ki stream, te lehse nga lah ban add khnang. Hynrei te la jynjar leh. Namar ba ka friend list ruh ñiam tang 300 ngut em. Te 300 ngut friend list ngin buh tang hano kan leh. Dei ne na. ID lam phi bro jynjar ju ïoh join re. Okay. Okay to. To sa shu add friend lypa, lehse ha kano por sa ai khnang. To shu add friend lypa mo. U ID jong nga dei 433478 mo. 433478, come on, come on. Bhai, uni real dummy do ka dos dei. Prime dummy monong. Hello Donbor, hello, ade nga. Nga wan ka stream phi. Phi leh dang shu dep lehkai uni miet leh. Okay, nice one, Prime dummy bhai, come on, come on. Prime dummy bhai, la ma do dei. Okay, nice to. Are? Are? La shu daka dos. Mano ba rah ka gameplay ni sia. Are bhai. Come on, come on, one second gameplay, come on, bhai, come on. Bhai sab la sei shi round dos dei. Pynrong lang Donbor. Oh, pynrong lang semo. Boss nga duh shu wan like, good night. Okay, khublei shibun jinglang phi dos mo. Alex Sinclair, hey boss. Hello Alex Sinclair, welcome back dos. Okay, nice, come on, gameplay, come on. Lehkai noh 4 is 4, em, 4 is 4 pat ai re. Ai 4 is 4 i bang re leh. Ka 4 is 4 kam da i bang re ka gameplay. Lada phi peit stream em i bang re. Ngam try re kine bun ki nongpeit ruh. Ki nongpeit ruh nga try ki sngew boring lada nga ai 4 is 4 dei. Nga try ki nongpeit ruh kin sa bun ba sngew boring hi ka 4 is 4. Ki kham bang ka 1 is 1 ni. Ka 4 is 4 tang da lehkai shnong lane lehkai guild versus guild ni. Hynrei ngam try ba kan da bang ruh ta 4 is 4. Te ne na. Nga shu tang ban peit lehkai te ju lehkai re stream re leh. Oh, mynta semo. Okay, next one bhai, come on. Are. Abun ma dos dei. Okay, to sa ai redeem code shi bit ka. Spotlight mo, bir di mo. Boss ïoh lehkai ne em lashai. Ngi sa peit. Lashai ban ai khnang. Da phi wan nyngkong stream to nga leh sngewlah pyrkhat. Hynrei phi wan beit kham shibit shibit la wan sha kiwei te leh mo. Ngi leh kumno mo. Dei ne na. To da phi wan shuwa beit stream te nga lah ban ai. Ïa kiba wan wan shuwa stream te ngan ai lehkai nyngkong ita mo. Ïa snem nga sdang duh lashai. Ïa kiba wan nyngkong nyngkong stream te ngin ai nyngkong ita kiba comment nyngkong stream mo. Ngi sa peit naduh lashai. Mano ba comment nyngkong nyngkong stream ngan ai nyngkong ita mo. Ïa snem. Okay, come on bhai, come on, la peit kine ki gameplay, come on, come on. Lehse phin ong Donbor, kumno ba ngin tip ha kano baje, ha kano ka por phi on stream ba ngin wan nyngkong. Te ïa kata ka por em nga la pynlait lypa ha Instagram mo. Ïa ka por ba nga on stream nga la pynlait Instagram, nga pynlait nga on stream kano baje la ithuh Instagram. Lada nga on 9 ruh pynlait Instagram, da on 9:10 ruh pynlait Instagram. Nga la buh story beit lada nga on stream kano kano baje. Kano boss, duna view ha, commit. Ta mo. Duna view semo. Dang 17 minit te la ka stream la. Dang 17 minit ka stream mo. Dang 17 minit. Alang nga boss, share taba. Okay, welcome back dos. Hoi Donbor, phi mut ai aïu special meet. Da ïoh hit 10K, 30K subscribers. Kata ngin sa ithuh la poi. Mynta pat poi re ithuh li pisa. Nga te nga pat peit beit ïa Bah Donbor da lait por. Okay, khublei shibun dos mo. Sha lang ngi ruh boss oi. Ka lait ka leh boss ka duna leh. Boss ni kata te. Phi shu ba lait te nga tip phi la lait. Hynrei ki bym pat lait ki dos ka long duna noh ka lait dei ne na. Phi shu ba ong mynta nga sngewthuh phi shu la lait ka sien dei ne na. La lait thar thar ta ka daw la bun ka lait. Hynrei kine kiwei ki me lait te ngin lah leh pynoi mo. Dei ne na. New subscriber, khublei shibun San Khongji mo. Hello Banang, welcome back dos. Okay, nice one. Ini bhai, come on. Are bhai, kumno phi la heh ka arta phim pat don chik. Pat don chik? Mano ba phi pat don re nga. La eh khlad la kano ngut le. Ani ni bhai te le. La heh ka arta pat don chik na le. La eh khlad kano ngut dos. Shu ong kumta se le. Shu ong kano ngut ba la eh khlad se le. Ni bhai comedy dos mo. Pat don na le. Shu ong kano ngut se le, shu ong kano ngut, shu ong kano ngut la biang. Ni bhai te le. Comedy ale mo. Hana pat don chik na le. At sala le, comedy dos dei. Okay, nice gameplay, come on, come on. Prime da me bhai, come on, come on. La shir ka de paralok dei. La pynman de bhai le. U Prime Dame bad une Real Ego la shu sei game de sei. Pynrung se ïa nga dana inspect. Oh, bhai sahab dana inspect. Ngan leh kumno kin spectate ap sha mo. Pat dei ka por spectate mynta. Pat dei ka por ban ai ki spectate mynta. 10 baje tam shaneng ngin sa ai ki ba dana spectate. Mynta pat dei re, mynta dang dei ka por jong ki password. Phi la kren snem phi. Donbor te la biang hi karta. Te phi la don kano ngut. Te phi la don kano ngut na le. Nai le private sha le kata khyndiat le. Ba private sha le, ïoh ong sa ki ban sa wan hadien le. Phi la don kata kata ngut mo. Ba private sha le kata khyndiat. Ïa snem. Hynrei ïoh don sa ban wan next ha nga te. Ïoh ma, hey, phi la don kata mo, la wai le nga te. Sa tu pat kata mo. Okay, katno like redeem. 200 like ngin sa redeem code ba 80 tyngka mo. Hui phi wan jingïaseng me la Sunday ha Cathedral. Da mo. Okay, next game dei ka mon bai ka mon, Prime Dame bai ka mon. Prime Dame bai la shi ma da sini si dei. La ban ma la. La ban ma la da sini le mo. Hello boss, you want like? Okay, thank you very much for your like, brother mo. La shi u da ka le nu Dame le mo. Nu Dame te la ban ma la da sklum ta le mo. U Dame la ban khlem ïa baroh ki player le mo. Very dangerous eh. Nga kwah peit ka dur phi, oh, ta mo. Okay, nice one, Prime Dame bai. Are Dame bai, come on, ka game dei Dame, one second gameplay. Dame bai, okay. Are. Ore bhai sahab. Lai i ba phi bun bha mo boss, ta mo. Kam kai lagi ni sekali. Nai kli lagi bisa la, kli da ka gameplay la, pro nu bra mo. Hello Susa, welcome back to my sim. Okay, nice gameplay, come on. Prime Dame bai, come on, ka one instant gameplay jong Dame la shu, ym don shu ba lah ban khlem Dame la. Ïa u Dame ym don ba lah ban khlem le one one le. Kynum ta le mo. Are bhai. Are. Come on, come on, Dame bai, come on. Dame bai la shu ma dus le gai dei. Are bhai. Le bhai le. Le bhai le la shu mat shisha dos dei. Hello boss, hello. Du, welcome back to my sim dos mo. U Dame la pan ma dos. La pan ma tik tiang Dame dei. Ym don shu ba lah ban khlem kynum ta. Ïa u Dame ym don ba lah ban khlem se mo la. Okay, ready na mo. Nga dai phi sim ta password. Mynmiet nga mut ban wan biang tang ba ïoh thiah por hapoh BR rank. Oh, mynta se mo. Okay, let's go guys. Ngin ai na phi sim mynta password dos mo. Ngin peit mynta mano ban join password. Ngin ai peit mynta. Ngin ai peit mynta mano ban join password guys, come on. Oh, password dei 44 mo. Password dei 44. 44 dei password. 44. Join na, join na, join na, join na. Wilson, la join. Wilson da sei. Naduh mynne Wilson la pyrshang la, la mynta la join bad. Dei ne. Wilson naduh mynne la pyrshang ban join, mynta la join dei. Okay, let's go. Ngin ai peit ta ka game da jong Wilson mynta bad ne bhai. Wilson bad Prime Dame. Khublei shibun Sibor Sirbon Joshi, brother. Thank you very much for your 20 rupees super chat, brother mo. Thank you very much, Sir Sarbon Joshi. Sarbon Joshi. San tylli nga bat phone, ym ïoh. Ta se mo. Shadows ki players. Kita player Assam. Ki player Assam. Pat wan re kein. Te bla shai le. Ïa nga phi tag Instagram te le. Mo. Shano kita player Assam. Hi boss, nga shu wan like. Kli chik ïa phi. Oh, mynta mo. Are bhai, ta se mo. Sala. Khlaiñ Nongkhlaw, welcome back to my sim dosto. Boss, ïoh lehkai ne em pat mynta. Ïoh hoi. Ap da la dep sa kawei ka game mo. Ngan ai password sa kawei ka game, nangta sa ai na phi Sirbon Joshi mo. Tnem. Sirbon Joshi. Ngan ai, ngan ai. Ai no bite hek le mo. Em le, ngan ai shuwa password le sa shi game to. Ngan ai password sa shi game sa ready na Sirbon Joshi mo. Te Sirbon Joshi add friend lypa na nga dosto. Shim ID jong nga. Te Sirbon Joshi add friend lypa na nga mo. Wat sik shnong boss na shnong phi. Oh, mynta mo ngam don shnong re le, wat sik shnong le. Ngam don shnong le nga le. Ngam tip le ka shnong jong nga dei ne le. Nga la dei ngam tip, ngam tip shnong, ngam tip thaw le. Nga thiah man ba poi le. Okay, to thaw ID jong nga. U ID jong nga u dei 433784401 mo. U ID jong nga u dei 433784401. 433784401 mo. 433784401. Snem. To thaw ID jong nga, thaw klik. Nga don lypa ha Gill. Kumta mo. Une Sirbon Joshi dei mano? U don lypa ha Gill jong nga. Sirbon Joshi, phi kyrteng no le, don lypa ha Gill jong nga le. Donbor Legends. Okay, please, pynlehkai lem ha la stream. Phi. Sirbon Joshi dei na Gill jong nga na le, kyrteng no le. Kumta le, na Gill jong nga se mo le. What is your name, hapoh Gill jong nga? Kyrteng no. Phi dei na Gill jong nga kumta le. Sirbon Joshi bhai. Wat ki member Gill jong nga ki super chat te le. Okay, khublei shibun ki member Gill jong nga mo. Kyrteng no Sirbon Joshi bhai, phi la super chat kumne. Kyrteng kumno na guild jong nga? At guild lang ïa ngi ruh, boss. Are bhai. MX Alpha 07. Oh, phi dei u MX Alpha mo. Okay, nice, Biri Alpha mo. U MX Alpha 07 Biri mo. Nga ruh don ha guild jong phi hi, boss. Oh, tas mo. Are bhai, Biri noh ta te mo. Ine MX Alpha 07 Biri noh mo. Bad ka super chat te la. Nai le kai khnang ne bhai, jait ba la send ka super chat te ka dau. Phi dei na shong Mawkyrwat em, mano ba ong le. Sala ngam don shnong hi re la nga. Ngam don shnong hi re la nga le. Mano don shnong nga le. Ngam ju don shnong le. Ba samla nga shnong phi, nga te don guild wat phi, 20ZX mynta mo. Haba ngam don shnong le. Sala le mo, mano ba ong phi sia le. Nga thiah katba poi le. Shiphang nga poi Mawkyrwat, shiphang nga poi Nongstoiñ, shiphang nga poi Shillong, shiphang nga poi Jowai le. Sala le ngam don shnong le nga le. Ngam tip le ne nga dei shnong le. Ngam tip shnong la nga la dei la. Nga dei dei kumtu. Nga dei dei kumtu. Sala nga dei dei kumtu la. Phi la ïohi nga shisien how come? No, da ma. Please seh pynlehkai nga bro. Phi i mar nga don man ka jaka te la. U don bor don man ka jaka te la. Phi nga phi i man ki jaka tau. Ngam don shnong re. Nga ba la ïohi don bor. Oh, da ma. Okay, nice game, come on Wilson bhai, come on Wilson, Wilson bhai, come on. Are bhai, ta ka dos dei. Okay, nice, come on Wilson bhai. Apa ma Wilson la dos. U real dummy la limit bit. Are bhai. Nga dei ma kili awat. Phi dei na ïing i mei hi bo, phi bo, so la dei dos mo. Don bor nga kwah leh lang don bor, ta mo. Kum nga hi leh boss, ngam don shnong leh. Mo dos mo. Ngi ki ba bylla te mo. Poi man ka jaka la. Ngi ki shynrang te leh, ngi hap ban bylla mo, kat ki jaka ngi poi beit. Ne, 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 boss nga call ïa phi mynnin, phi off phone, haba phi lah seh ban call ïa nga leh, ym don ba lah ban call ïa nga leh. Wan ïa seng rei, sngi Blei, ha shnong chi boss. Oh, ym tas mo, phi shnong ïa phi ïa. Wan shnong rei sa nga, nga kareng mo phi shnong ïa. Rei nga ithuh Rangblang, ym ta mo. Rangblang ka mei leh ka shnong jong nga leh. Rangblang ka dei ka shnong jong ki briew leh, nga shu leit shang kai leh, shu leit kynduh kai ki briew leh. Ka Rangblang ka mei ka shnong jong nga. Nga shu leit kynduh kai ki briew leh, namar don briew stem leh ka nong. Don briew shitu, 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 nga shu leit kai kan, mo. At sala leh. Hi boss, hello. Kajuh hi nga ruh boss. Oh, la slem mo, yes, la slem dos, la 27 minit ka slem mo. Okay, nice, Wilson bhai, come on, Wilson, la pynbha ka gameplay, come on bhai, come on. Number khyndai. Na pyrthei, yes, ngi dei na pyrthei dos mo. Are bhai. Une Prime Time te leh mo dos mo. Nga ithuh ba phi wan ha Rangblang, hooid nga wan man ki jaka. Balei ym wan leh sala leh. Nga te wan beit leh nga te. Hei, hei, ba nga kham sngewtynnat. Ba nga kham sngewtynnat don ki bun ki fans ki jong nga don kiba ithuh, nga leit beit. Em, dei re ki, dei re ka briew, dei ka samla na leh. Em, sala leh. Nga dei ban sngew sarong ïa ka shnong lade boss. Hooid, ngi dei ban sngew sarong, tangba lada ngi la ithuh ïa ka shnong em. Kin sa leit. Kin sa ithuh lut la. Thait la, mynta pat face reveal em. Ynda la face reveal sa pynithuh mo. Ynda la face reveal mo. Ynda la face reveal. Ngin sa ithuh ïa phi sia. Ngan pyni sngewthuh ka ïing la. Kane ka shnong jong nga. Kane ka ïing kaba nga sah. Ïa wan wat beit ïing dos mo. Dang step, dang step la wan beit, la wan beit kito kiba wan khot. Donbor khie noh. Oh, Donbor khie noh. Ngi ki fan ki jong phi la wan. Khie noh, khie noh, khie noh. La ma ïa paralok mynta te mo. Okay, nice one, like, come on, come on, ka gameplay la pynma, come on. Ka gameplay kaba wan ïa son ngin ïa. Are bhai sahab. Okay, nice one, Wilson bhai. Okay. Da ka dei sia dei. La pynma lo, come on, Wilson bhai, come on. Hello Donbor, hello mo. Ai mat dei nga leh boss, bad kine ki legend. So, oh boss. Chibon. Are la shu ong leh, boss chibon chikleng kleng nga leh. At sala leh, brother, phi dei shnong na ei. Ngam tip leh, nga dei na ei kumto nga la klet leh nga leh. Okay, nice one, nice one. Une u Prime Dame la shu pynma ka gameplay, nice one. U Prime Dame lai round leh. Um tan leh blam khlem mynta dei. Hynrei kin wan wer leh kai custom sha ïing ruh. Hooid. Peit paralok ïa u Prime Dame naduh mynne pat don re ba la khlem mo. Naduh mynne la ka stream la ïaid mynta la 28 minit mo. La 28 minit ïa u Prime Dame um don ba la khlem leh. Ah, boss dei kynduh chikleng kleng nga leh. At sala leh. Please, pynlehkai lem ïa nga bro. Okay. Why not? Why not, dos? Why not? Chal bro, wan son, chal. Chalo. Chalo, lano, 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 lano. Bud ka tarik leh. Lehkai wan son nga wat phi te leh la heh bha leh mo. Are bhai. Ap ma dos dei, Wilson bhai, come on, come on. Oh, Wilson la pynma ka gameplay, come on bhai, come on. Wilson akshu tang movement, lehkai noob kum noob khun. Tas mo. Haba la don movement leh. Haba la don movement leh, ïoh dei leh movement leh. Pyni phi sia movement to. Ka headshot ka dei ka easy te leh. Shu ap, shu ap la dei te leh headshot. Ba phin ai headshot, ki player kiba ap ki ïoh suk bha ban headshot mo. Hynrei u player uba da ai bad ka movement sa ka headshot em, kita ki dei ki legends, kita ki dei ki real legends. U player ba shu ai tang headshot, u lah te leh ban shu ap ruh. Marksman one tai thaiñ na khlieh un siat. Marksman one, oh, la i tai la mareh, la mareh, la mareh, la wan nguh, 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 khlieh, khlieh, thaiñ. Shu ap ruh lah te leh. Hynrei u player ba don ka movement ka headshot, uta u legend leh. Uta u legend Windows. Mo. Jik palat boss ngim tas mo. Pa jeno, I know ban nga. Send super chat i ban accept join. Oh, tang mo. Okay, why not? Send, send. Donbor, ai lehkai lem MTK VS ban send super chat. Okay, send, bring send. Send bit thar thar, ai lehkai baroh. 4 is 4, bro. 1 is 4, brother. 1 is 1, bro. Okay, are. Are. Nong Smith, 500 marwei. Kumta mo. Mano kita? Thong pisa bad gel ngi. Nong Smith, 500 marwei. Thikna. Thikna, thikna jan ki. Thikna jan ki, 500 marwei te ngam tip ki tu kiwei. Hynrei, dang nga te ngam pat leh to 500 marwei te. La, nga tip shu ki guild member jong nga. Ngan check sha ki player kein ki dei mano. Ngan check bha sha ka guild ïa kata kyrteng guild. 500 marwei te leh da ki amount para guild nga lehkai beit nga ruh. Ïa kumta boss, Nong Smith, ki guild kyrteng ïa kita. Ïa thok 500 marwei mo. Sala, ïa kop ruh kata smo leh. Mano kita? Mano kita leh? Da lehkai kumta da hap lehkai markhmat leh. Lehkai tang ha game te myntoi re, nga te ngam lehkai re mo. Da lehkai markhmat, da shong markhmat te nga lehkai. Da shong markhmat, markhmat te nga lehkai, ba kita leh. Hynrei te la sngewthuh ïa, thong 500 te ka mut panel kina beit. Panel te la on lypa beit modus mo. Dei ne. Okay, nice, well, san mai kumon. Ore bhai, la pan mai kini si kumon, guys, kumon. Okay. Da kai do si dei. Donbor, to pynlehkai lem beit se ïa kito ki pro. Yes, why not? Ngi pynlehkai baroh. Hooid. Tang ba ki ong la sngew Blei. Oh, ki ong ba la sngew Blei. Tama. Okay, nice one, Wilson Mike Nusman. Kyrwat beit Donbor, ba kop te modus mo. Okay, nice one, Wilson Mike modus kon Wilson bhai la pynma ka gameplay da ka dos dei. Apan ma le Wilson le. Apan ma Wilson ji videos mo. Okay, nice. Come back Wilson bhai. Are bhai. Are bhai. Hak panel se bro, chech le kam kai sudah le. Kam kai sudah le. Ap sa phone nga, ïa tu wei mo boss. Oh, boss ïa nem. Why not? Ïa beit. Okay, te wan itu ba super chat ne, mano itu kyrteng? Utu wei mane u ong real, oh, Alpha dei kyrteng dei. Kyrteng Alpha tu ba super chat ne dei, wan mynta. Okay, ne Alpha, let's go guys. U MX Alpha 07 mynta mo. Te jait ba dei player super chat te ai bun noh ka round mo khyndiat mo. Nom ban sep ei ka bai super chat dos mo. Ai noh san round ne bai le. Let's go guys. U MX Alpha mynta u dei player ba super chat dos mo. Une dei ba send super chat nyngkong ha ka stream mynta ka miet. U ba send super chat ba nyngkong. U MX Alpha, let's go guys. Ka gameplay one is MX Alpha VS Prime. Dame la ma bi bdu sibit mo. Donbor, please, se pynlehkai lem ïa nga. Okay, ai tang ïa nga Donbor, shu lehkai re stream phi. Oh, why not? Sai bai dos mo. Let's go guys, ngin peit ka gameplay jong MX Alpha bad u Prime Dame. Ai nga, tama. Hello boss, hello Kular Sumer, welcome back my sim. Laban marus ne bai dei. Free Fire. MX Alpha te leh nga i kop da kai lem mo. Lem, yes, hot. Ai sa nga LTG ban mo. Oh, tama. Okay, nice one, Prime Dame, bai kun semon. U Prime Dame, fast, fast bhoni mo boss. Ba na gini, oh, tama. Chalo guys. U MX Alpha, u MX Alpha mynta u dos inu khon kata ka 1 VS 1 gameplay mo. Une dei guy ba shu send ka super chat ta ka rang iat khnang une guy la shu ma ba chibit. La shu ma ba dos mo. Ngin da peit guys mo, ta MX Alpha u pro do no. La wai le tang karakter u por klar te le, ne bhai te le. Tang karakter u por klar le, peit. Karakter um dor le tang wei karakter rum le. Ne bhai te le, blame ong man da um ne mo. Ngat sala le. Ne bhai nga la wan ha rum, karakter rum por klar le. Bun watching che ki ba like boss, das mo. Boss number phone jong ki, oh, tama. Okay, nice, MX Alpha bai man, MX Alpha 07 bai kun dos man. Are, Prime Dame. Are. Ne u MX Alpha te le. MX Alpha karakter ruh. Flop dap situ le mo. Dap na situ le. Ka kata phi si ban biang lypa karakter mo. Nga te ngam tip re ka daw ïa phi ne pynmih. Ïa ka karakter ba phi la ka rum ban biang lypa mo. Mar sympai rum nga la start bi nga te. Yes, na. Let's go guys, come on, come on. U Prime Dame bai, pynrung sa ïa nga mo boss. Okay, why not? Ngin sa da password ruh mo. Ai khnang noh ïa nga Donbor, ngam ju lehkai stream jong phi. Keyboard sudah lagi tu. Dayu Wan Ki Sian Shai. Thank you very much for your 10 rupees super chat, brother. Khublei shibun ïa ka super chat jong phi kaba 20 tyngka mo. That's not a Z. La pynpaw video, let's go guys, come on, bai, come on. Prime Dame bai, lehkai ba ka gameplay. Ak pro ne Alpha. La, tama. Ai Donbor, shisha, shai ka shisha pi. Oh, tama. Are ka man Usman, ka man Prime Dame bai, ka man Usman, u Prime Dame man. Te DKS badu, ngan ai sha password mynta shi game, ngan sa ai sa ai phi mo. U player super chat. Ngan ai sha mynta password shi game, nangta ngan sa ai sa ai phi mo. Ready mo, Prime, oh, DKS badu mo, add friend lypa nga DKS badu, don friend, don friend nga. DKS badu, don friend ne bad nga. Okay. Are bai. Are, da kai dos dei. Aba ma ka gameplay ka man Prime Dame bai, ka man Usman Prime Dame bai, are bai. Nga tu ha inspect mo boss. Oh, tamo. Ai DKS badu, phi kyrteng, phi don add friend ne bad nga. Don bok ban ïoh nga mynnin namar ba nga suki kane. Oh, tamo. DKS badu, VSM tu ki. Ngan ai da boss, ngan ai bad u Bajop se. Are bhai sahab. Are bhai, to se Donbor. Yes, why not, dost? Ready ngan sa ai da boss dep kane mo. Be ready mo. Shu thoh ID jong nga sale. Balei, dost, ïa sene, nga dang don game te add friend ïa phi nga kamjooh mo. To thoh ID jong nga to. To thoh ID jong nga mynta comment, ïa ready bro. Ïa pat thoh ID jong nga comment mo. U ID jong nga u dei 43347401 mo. 43347401 mo. 43347401 dei u ID mo. 43347401. Shim to ID jong nga. Utu la thoh comment mo. Utu dei u ID jong nga mo. Add friend utu. DKS badu. Ïa sene. Dang noob Alpha. Oh, tamo. Okay, nice to. Alpha tang character peit se dost, character da kaei la. Character don i re la. Katu baroh ka dei character biang ne si asrang te shu la mo. Okay, nice one, Prime Dame bai Usman. Yo Prime Dame phi mela ai le, ane bai le. Naduh mynne pat don ba la ban khlem le, ngam tip mano ban khlem mo. Naduh mynne pat don ba la ban khlem mo. Ei, DKS badu add friend ïa phi nga, shim da ID jong nga. Yo Prime Dame pat don ba la ban khlem naduh mynne dost mo. Ïa ne bai te dost, naduh ba sdang ter naduh mynta pat la, pat don tang wei ba la ban khlem le. Okay, to shim hi tu ID jong nga sale. Ei, DKS badu, tu ID jong nga ba la thoh tu baba bad tu Vicky Khar mo. Shim tu ID jong nga. Donbor nga la like. Okay, khublei shibun. Sa khlem nga. Oh, mynta mo. Pat don ba la pynkhlem ïa u Prime Dame la. Naduh mynne la. Da kai ban u ker dei. I ma la jwat lo don pynkhlem dei ne na. Bhai sahab, Donbro nga kwah te ban contest beit kine. Ai nga ngan pynlem. Oh. Dep kane te ai nga mo boss. Dep kane ngan ai da password. Birdi mo. Dep kane ngan ai da password. Dep password te ngan sa ai da password jat mo. Dang lah ma nga le. Yo, Max Alpha. Oh. Shu peit beit se da rung nga. Oh. Ai nga ngan pynlem boss, why not? To ïa noh boss nga. Okay. Kim, shim nga ruh. Donbor, oh, mynta mo. Okay, nice gameplay, come on, come on, gameplay, come on. Are bai, come on, DKS badu birdi mo. Ynda la dep password sa shisien mo. Ngan ai sha password nangta phin sa ready lypa phi mo. Birdi mo, DKS badu bhai. Oh, badu bhai, birdi mo. Ang badu le, only DKS badu mo. Ang badu le. Oh, badu. Birdi. Lehkai lem. Donbor nga shu like ngan mih noh bai Donbor. Okay, khublei shibun ïa like video mo, star ai nga wan iswar mo boss. Oh, phi dei mano le wan iswar le. Mano mo phi dei? Mo phi dei mano ko wan iswar le. Thait le slem ka por le ai wan iswar phi sia mo. Wan iswar mela re la na tu panel ni. Baroh shi kata nga i ba ki like stream em wan iswar pat don ba la. Ki ba la dei mano tang ki panel suda le. Ha ka stream jong nga baroh shi kata. Ngan mut ba ki dei ki pro hadien hadien la lap dei ki dei panel te la. Kano nem tu bai ju kawang wan iswar wan iswar. Tang kano nem. Tang kano nem. Kitu bai kawang ym dei ngam ong tang shi round ar round. Itu ba kawang bai kumba hynñiew round ni te la. Kitu si bun ba dei ki panel suda la. Nga ju stream kan ki ba la wan iswar wan iswar. Ki kawang bai kine ki panel suda te la. Kita ki fair nga ba ju ir la. Hadien hadien la lap bai ba ki la ban ka account la. La ban ka account haba por ba report ma nga. Alap alap den den la ithuh ka gameplay kum lehkai. Ta ka daw mo. Prime Dame to bai boss ai lehkai mynta long net ri mynta te. Long ai em. Tang mo des. Okay, nice sir. Nandai da ka wan istri te lehse phi dang lah hi ban lehkai. Wan iswar la jwat le mo. Ngi long tang nongpeit bad nonglait Donbor. Oh, khublei shibun ïa like video mo. Nikhil Lapang. Prime Dame bai la shun ma la dus ni player le. Ym don shuh ba la ban khlem Prime Dame dus dei. Ko diang swat lehkai. Oh, das mo. Nga use panel, oh, mynta mo. Okay, let's go, guys. Prime Dame bai, come on, Prime Dame bai la shipun ma dus dei, da kai Dame bai la. Da kai ni Prime Dame la. Prime Dame te le, ym don shuh ba la ban khlem sala. To send boss ID phi. U ID jong nga, send biang le, nui, uni DKS badu, ngam ithuh le, uni bai le. Don shipang hadien, shipang shipang le. Send biang ID jong nga to, 43347401 mo. 43347401. 43347401 la. Imat ki bun bai don ka stream la dei. Forward ne. Forward select stream, forward, forward. Forward ka stream shipang mo. Forward, lehse da ong forward, sorry, ong da ka forward mo. Forward ïa ka stream shakhmat la. Forward ïa ka stream shakhmat. Ba phin ïa poi ha, nga i ba nga da kren em ki reply hadien la. Nga kren mynta ki reply hadien, hadien 10 second, 20 second pat la. No. Shai kita ki player Assam. Ta kan la ngi da ap ki tu sia kan, shai ki don. Te ki mes um jah shuh re man ka sngi pynban shi pynban. Te ai kin boss, tep hi ngan lehkai nga. Da mo. Okay, ngan ai da password mo. Ada at boss, accept mo. Tu season 2. Season 2 lens. Oh, tang semua dos. Okay, let's go guys. Ngan ai phi password ready na mo. Ngan ai na phi uta password guys. Chalo. Chalo guys, chalo. U password don kumba saw dak mo. U password u don kumba saw dak te nga tharai phi la ready ngan ai na password. Password ngan ai ha phareng mo. Ngan ai ha ktien English. Ngan ai ktien English mynta mo. Ha Khalish, ha Khalish mynta mo. 1224 is the password mo. 1224 is the password. 1224 mo. 1224 is the password. 1224 is the password. Wei ar ar saw. 1224. Ngan lehkai noh nga ne boss. Oh, mynta semua dos. Oh, 1223 le, mynta um dei 1224. 1223 le. 1223, 1223 mynta um dei 1224 le bakla le mo. Okay, let's go guys, let's go. Let's go. Let's go guys. Lama dos dei. Yes, lala. Okay to, lawan ar wan to. Lehkai lang katno baje boss phi pynlehkai ma bheh, ma bheh, ynda la poi 200 like. Ynda la poi 200 like dos mo. Ynda la poi 200 like ngin sa ai ma bheh dos mo. Let's go guys, ngin peit kaito u R1 mynta. U R1 bad u Prime Damage kine khun down son gameplay. Ada boss. 12 ma nga. Oh, mynta mo. Hello Donbor, hello. Mak Marthong, welcome back dos mo. Okay, to rin dep kane mo. DKS bodu rin dep kane mo. Ma nga to paralok da wan, oh, mynta mo. Pynmih lang noh ïa ngi mo. Are mynta mo. Phi leh kam kai, phi leh ban thoh shi thoh. La ko lehkai bha ïa re. Oh, mynta semua dos. Okay, nice gameplay man. R1 mynta dos man. U R1 mynta un ïakhun. Bad une u Prime Damage. La wan ma bad shi dos. Chalo, ta ngin peit ka gameplay jong uto u Damage bad u Prime da wan dos mo. U Prime, oh, Prime Damage. Bad u R1 mynta. U Prime Damage bad u R1 dos mo. Ïa u Damage te pat don ril ba khlem naduh mynne le. Ïa u Damage um don ba khlem naduh mynne dos mo. Ai lehkai lang se boss ngam pat ju lehkai re stream. Okay, why not? Ngan sa pyrshang ai. Ap shuwa dos mo. Ap shuwa mynta dang kloi le ka por le. Dang kloi bha ka por. Le ngan sa ai. Dep ai sa ai nga boss nga don spec mo. Dep kane ngan ai tu i DKS bodu i ba la send ka super chat mo. Ngan ai DKS bodu ba la send ka super chat bir di bhai mo. DKS bodu bir di dep kane mo. I tu i ba la send ka super chat bir di mo. Are bhai. Ani Prime Damage te dos te um don shuh ba la khlem Prime Damage. Ïa u Prime Damage um don ba la khlem le. Hoi, ngan ai password ruh, ngan ai atat bad kiba super chat ruh mo. Ngan ai password ruh, ngan ai atat bad kiba super chat ruh. Hap ai khleh khleh hi mo. I'm your big fan bro. Thank you very much dos. I want is for ïa nga lashai mo. Oh, mynta mo. Next nga le boss. Are bhai sahab, hey, pik, ki, piki, ki, piki, te. Ai lehkai lang bro. Mynta semua dos. Okay, nice gameplay kumba dos man. U Prime Damage um don ba la khlem te le la shumbat Prime Damage le. Pan khlem hi nga. Are mynta mo. Okay, sa pyrshang, sa pyrshang, ngan sa ai nga password te. Dep kane te ngan ai shuwa DKS bodu mo. DKS bodu bir di dos mo. Ngi hi ba pynkhlem ïa u Prime Damage, ïa u Damage um don le. Donbor la kwah lehkai lem bad kitu hoi kin dos mo. Okay, nice one Prime Damage, bhai kin dos mo. Prime Damage, bhai kumba la pynmaw Prime Damage. Bhai, da ka Prime Damage te le. Ban khlem naduh mynne ki me la sure le. Okay, nice. Kumba dos mo Prime Damage, bhai kin dos mo, bhai sap la pynmaw. R1 te le, bhai. R1 bhai, why are you running, brother? Ore bhai. La shumat le ne Prime Damage le. U Prime Damage shumat le dos mo. Nga kwah i kita ki top players Assam. Prime Damage te dos te um don le ba khlem le. Noob hana le. Tang wei um don ba khlem le. La shumat le. AKY team la ar ne. Balei R1, mla ne R1. La shumat ong dos. Ei, bhai sahab. Ïa ne bhai te dos wat lehkai dos mo. Ïa u Prime Damage te dos wat ju lehkai ong Prime Damage u da ka bha nu player le wan son gameplay le. Ai lehkai lang bad nga le boss, mynta mo. La ma cha dos dei. Chene Tony. Next le khnang nga mo boss. Dep kane ngan ai da password. Oh, dep kane ngan ai u DKS bodu. Ngan ai DKS bodu ba la send ka super chat mo. U ba la send ka super chat mo dos mo. Okay, next one Prime Damage bhai kin dos mo. Prime Damage bhai kumba. Prime Damage bhai. R1 te le mut sure le. Kunum to. Ore bhai da ka plat dos ni bhai mo. La sure ka plat le. Ore kumba dos mo. Damage bhai. Ori da ka tele, player tele la shim mat bit ka gameplay ka man Prime Dame bhai ki mar sman. U Prime Dame la pynma ka gameplay. Ka gameplay u Prime Dame bhai la shu ther ne bagai le. Ore bhai. Le bhai le. Ore bhai. Ngan sa super chat ai nga bro tu Prime Dame hot sen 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 ai bhai. La shu mat le. Le bhai le. Le bhai le. Ïa u Dame um don shu lam khlem. Ïa u Dame um don shu lam khlem de sma. La shu mat paralok. Are bhai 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 bhai. DKS bodu beri ma. Be ready, be ready, be ready. La shu mat le paralok. Tano please ai le nga LTG haban. Oh, tama. Okay, insai to. Insai nga da pasal jibit ma. La shu mat sha da su Prime Dame le. Prime Dame tele la shu mat tengah tengah le. Bhai. Um don le baram khlem na. Bro, atlang ka guild phi se ïa nga. Phi la poi kano ka BR rank, kano ka level, kano ka BR rank. Dang shi level ar level te kam ar guild. Ka BR rank ka rank jong phi kano. Shi level ar level te kam ar guild mo. Ïoh ba dei ha kar le. Okay, nice one, Prime Dame bhai, come on, nice one, Prime Dame bhai, la pynma ka gameplay, come on, nice one. Prime Dame bhai, come on, are. Come on, Dame, lehkai bha dos, khot to, khot pdeng madan, khot pdeng madan. Ar wan, wan pdeng madan sele, um tur le, wan wan ne, oh, to le. Alright, nice, come on, nice one, bhai sab, ore bhai. Teka de zei. Bas sa ai lem no, yes, ngin sa ai hoi. Okay, nice one, Prime Dame bhai, come on, nice one, Prime Dame la pynma ka gameplay, come on, nice one. Are, nice. Hello, boss, hello. Teka pla dos ne Prime Dame dei. Are bhai, wat ju lehkai, wat ju lehkai. Hello, Legend Bot, welcome back to Suman. Bhai, ni player tele, la pynma plat du guys, du zei. Ore bhai. Le bhai le. Le bhai le. Wan no DKS badu, wan no, wan no, wan no DKS badu, wan no dos. DKS badu, wan no mo. La shu mat lo zei. La shu mat le, wan no DKS badu, wan no dos, itu ba la send ka super chat mynne. Itu ba la thied slot mynne wan no mo. Itu ba la thied slot mynne wan no mynta dos mo. I DKS badu ba la thied slot mynne wan no mynta hina lehkai no. Bas ai lang shikti. Oh, tama. U Zian don che le kam issue rem dei na guild jong nga. Shano don DKS badu la friend menga. Ne kman le dam areng mai phalkai reng DKS badu ei. DKS badu shai ta ka friend le la wai ni bhai tele sen. Thied slot da ke ei le tang ka friend mat le. Ai ID ro ha ka friend mat le. Hai DKS badu. Uno le, kyrteng mno. Phi kyrteng DKS badu ong ha game phi ong. Na to DKS badu le. Uno ta. Uno ta DKS badu le. Uno. Uno. Ha? BS2 ne BS12 na le. BS12. Hana DKS badu hana le. Mynne nga kylli kyrteng mno game DKS badu hana le. Mynta ba dei BS12 le. To wan no mynta wan no. Ada shim friend mo. Wan no, wan no. Wan no. 74 level nu player dus mo. Une dei player uba 74 level la pynma ba shibit. Ngin peit ka riam u riam lagi. Bhai sab u don ka shotgun rong green. Hello boss, hello. Welcome back to, let's go guys. Let's go. Let's go paralok baroh la pynma ba shibit. Oh boss, oi oi alarming. Oh boss, oi pynhun lang talang dus, welcome back my team. Ngin peit kaini guys dus mo. Ngin peit kaini bhai mynta dus. Ngin khun ta ka wan san le. Lama ba dus shibit mo. Lama te lama ba shibit dei ne. U Prime badu badu ne u bhai. U BS12 u ba la send ka super chat mynta mo. U ba la send, u ba la thied ka slot mynne mynta. Boss sim tu OP Rex dei ma nga. Oh, mynta mo. La phi stream slem boss. Yes. Ka stream la kano minit tu. Ka stream la 48 minit mo. Ïa lehkai bad briew na Assam ne. Hoi kin le briew Assam kin dus. U Dame te le. Prime Dame te le dei Assam ne bhai mo. Hano u Dame le. Shano ka gun le. Oh Dame bhai. Are. Wale ïa u Dame le. La shim mat la da USP mo le. Masih da USP mo le. Oh bhai, oi dos oi, boss. BS dei ban jop ha kane. Are la ïalap shi round le. La ïalap lypa shi round, la ïalap lypa shi round. Shi round la ïalap lypa. Mla le boss kam ïalehkai lang. Bhai sab, Larming Nongsan, welcome back to Soi. Lama da zei. La ïalap shi round tu bhai le. U Dame la ïalap shi round le. Balei kumne le. Kheiñ sting le. Ei dos. U Prime Dame u kheiñ sting le ma dei. U kheiñ sting ïa u BS12 le. U la ïalap shi round le. Bhai. Apa mir na gil, oh. Bro, nga text phi Instagram, okay. Ai lehkai lang boss. Why not, ai lehkai lang dos mo. Sardi mo. Okay, nice, come on, dos mo. Nga la pynma dos ne bhai, come on. Tharai kheiñ sting le, la kheiñ sting le man mo. U Dame kheiñ sting le dos tu bhai le. La ma dos. Let's go guys, come on. U Dame la kheiñ sting ïa une BS12 dos, come on. Dame te la pynma dos ei. Are, nga don GPay re bro. Oh, tama. Hoi, ngan sa ai password te. Hoi boss, la slem le ka miet, ngan peit stream mynta ka miet. Oh. Ne phi la kick ne. Oh, balei ngan kick phi la. Okay, nice to Prime da me bai kumon Usman, Prime da me bai kumon Usman, second game lei kumon. Ore bhai. La dei la ka sting le. Oh, la kai ne bhai te le. La mar dei. La dei la ka sting le. Pro bha te le dos ne mo. Le bhai le. Le bhai le. Full support. Khublei shibun brother mo. La pynmar lem Prime Damage Usman. O Prime Damage la pynkhlem ïa baroh ki player mynta ka miet. Ym don shuh kita ki player Meghalaya ba la ïa Prime Damage dei. Te ne na. Damage on top. Ïa Prime Damage ki player Meghalaya mynta ka miet ym don ba la pynkhlem le. Okay. Okay, nice one, nice one. Pressure boss, okay. Boss, ym ïoh peit stream jong phi namar lunan. Okay, ler to. Khublei shibun tang la jero mo. Lada phim ïoh peit stream ruh ong tang ba phi la jero la khublei shibun mo. Nga la phi em lada phim sutnar peit stream jong nga ruh at least mo shu support tang da ka la jero. Shu ai tang shi la jero ngi la kmen barabor mo. Da kaba phi la jong phi sem ngi ïoh jingkyrmen shibun ba tala. Ngi ïoh mynsiem barabor ka daw. Lada phim ïoh la peit stream ruh em shu ai tang shi la jero nga la kmen shaba palat mo. La ïnguh 1000 nguh phi. Ah, da like le boss. To khublei shibun dos mo. Okay. Are bhai ya ma da jai. Boss next ai da password mo. Are hoi to. Ready mo. La slem ym ju la ka shu tas mo. Okay, nice one. Prime Damage bhai, this one. Prime Damage la pynmar ka game le kumon Usman. Prime Damage bhai da ka dos ni kai dei. Are bhai. Prime Damage te le la shu le sha mo player mo. Come on, Prime Damage bhai kumon Usman. Prime Damage bhai kumon Usman ka game le Prime Damage la shu hello Donbor. Hello. Okay, nice oh. Are Prime Damage bhai, palik me, Stone Rock ne. Are la dep like boss. Khublei shibun fix ma, fix lu fix jing like videos mo. Okay, nice one, Prime Damage bhai, nice one, Prime Damage bhai ka gameplay. Are. Are. Bhai, come on. Okay. Ada like le. Oh, khublei shibun dos mo. Okay, nice one, nice one ka gameplay come on Prime Damage bhai, come on. Hey? Bhai sahab. Awas dei. Ai lang se boss ïa nga. Oh, tas mo dos. Okay, nice one, Prime Damage bhai. To ready ngan sa ai da password dep kane mo. Sa jan mo, ngan ai password dep kane mo. Be ready, be ready. Are? Utu wir la ai lad shi round le. New subscriber bro. Khublei shibun ai star September mo. Ka rank ha BR dei Elite Master, ha CS dei Elite Master. Pras pa kane pras star bro. Dam ngej ruh. Ngan ai ID. Ai se, tang sha ID dkhar te dos ngan sih la ki la le kyrteng me ba lait dei. Me ba line. Me ba line. Nga sngewthuh phin sa ID dkhar te le. La sngewthuh lypa. Dep kane shu at ne password ne. Dep kane ngan ai password dep kane. Boss nga dep lait ngan thied noh sa wan peit lashai. Boss mo namar ba ki ba thied slot nga i ki la lut te ngan ai da password mo be ready mo. Be ready. Okay, pyrshang ai report se boss ïa u Prime Damage long kumno. Eh, phi sia te le. Balei, la shun sa nu bhai. Hat se la le. Phi sia phi la shun sa u Damage mo. To le jai jai khyndiat. Are bhai, la wan da jai BS12 dei. Katto game player phi ong dei, dong dei, phi dang pyrkhat ba dei kum uta se mo le. Ban ai report. Ne ni paralok te le. Hat se la le. Hat jai jai se paralok, jai jai se le. Pynrung se ngi ba don ha inspect se. Boss, da shu at te, at ïa nga mo boss, ko lehkai la. Oh. Bro, shim request UID dei 46855721. Oi boss, tip ne KLM Pnar. Oh, Klam Pnar. Aha. Tip re nga. Khlem peit hi re bro. Ïa kaba nga next. Oh, tas mo. Are bhai. Tamo. Mai Balany, Me Balany, MAYBALLINE. Khlem peit hi re bro. Ïa kaba nga text, ïa kaba phi text, ada reply ïa kano sien ne, phi le bym sngap le. Please le boss, nga la ada phi. Ai password ne kumno boss, ïa sngap ai password mo, no. Be ready guys, be ready. Please, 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 please request, please ID. Hey, dos, nai, please, please, than re, dos. Nga dang don ha stream de, nga dang don ha game te le. Are bhai. Ale nga bro, sikti, pat ju lehkai re, live, pat ju lehkai live re. Oh, tas mo dos. Okay, nice one, dos mon. Une Prime Damage te le, la shim dos dei. Pynkhlem ïa u Damage te la jwat dos mo. Dei ne ne. Pynkhlem ïa u Prime Damage kam dei kaba suk le. Naduh mynne pat don ne ba la pynkhlem le. U Prime Damage la lehkai stream mynta la 54 minit mo. La 54 minit pat don ba la pynkhlem naduh mynne le. Aldrian, Baba Donbor, oi, tang ma nga bro, ba la, tamo. Boss, map heh kano like, 200 like. Pha bak sia oh, mynta mo. Okay, next one, Prime, Prime da me bai kumno sma, leit khot, leit khot, leit khot sdang shuwa, leit khot. Balei shu pha, pha bad uta, bad uta, leit khot sdang shuwa na stream ong kita. Ong kita ki dos ki jong phi shuwa na stream. Kumno phim nang ban kren Pnar, sma nga pat nga nang ban kren Khasi. Oh, mynta mo. Mynta mo dos. Phi mut ba u Pnar, u Pnar ym dei shu Khasi. Ka mut nga ruh nga dei Maram, ym dei Khasi ka mut nga ruh. Ka mut nga ruh nga dei Maram dei, ngam dei ka mut nga Khasi. Ha? How come la? Phi mut ïa dos kata mo? Ka mut ïa dos kata? Ka mut ïa kata? Ïathuh ïa nga. Kumno phi dei Pnar ym dei Khasi dei? Ka mut nga ruh nga dei Maram ngam dei sma Khasi la. Ngam dei Khasi la. Nga ruh nga dei Maram da la. Kumno mynta la? Hat sala la. Are comedy brother ha? Are comedy ha? Hat sala la dos mo. Nga ruh nga dei Maram da dos. Kumno mynta la? Hat sala. Okay, nice one, Prime da me, this one. Prime da me bhai. Are da ka dos ei. Okay, nice so. Are. La shu da ka one Prime da me bhai, this one. Prime da me bhai. La pan mar dos ei. Ai nga boss. Oh, Justin Mel. Bhai sal mar dos ei. Phi dei shnong Rangblang. Oh, mynta mo. Okay, nice so. La pan mar dos ei, one Prime da me bhai, this one. Prime da me bhai, da ka dos ne bhai dei. La pan mar le, la pan mar ne bhai, la pan mar le. Are? La wai, kata ka network Prime da me te le. Arum, la rung, are. Kata ka network ne bhai te le. La shu mar dos ei. Ta da dei Maram, kren Maram sno, nga ruh dei Maram, bro. Kren Maram ni le. Nga dei Maram tangba, ngi dei bad ki Khasi te le. Ngi kita ki Maram ngi long kumba, shu kheiñ noh. Kumba ki phiah te ki kur mynshuwa. Hynrei ngi dei ki Khasi. Ki long kumba ïa phiah kur ïa phiah hyndai mynshuwa, hyndai hynthai mynshuwa. Te ne na. Long kumba ïa phiah kur ïa phiah hyndai hynthai mynshuwa. Nga dei Maram tangba nga dei Khasi te le. Nga kren Khasi, mo. Ngi dei Jaintia te bro, ngam dei Khasi. Oh, mynta mo. Phi sa ei dos mynta? Phi sa ei brothers, ngam ai rei bro. Oh, mynta mo dos. Okay, nice one, bhai kumno sma la pan mar dei ini sia dos dei. La pan mar dei. La pan mar le ini sia le, la pan mar le ini sia dos. Wat ju lehkai. Jaintia, Maram, Khasi, are bhai sahab, aisa to bhai. Kan poi shaei ka mut. Khynriam u Pnar u Bhoi u War u dei paid Khasi Bayar. Hoi, ta kein nang ong ruh sala. Nang ong kumta kein. Tangba tip leh kine sia leh. Tangba tip kine sia. Te phi kwah ba ïathuh kumta lehse Meghalaya, Maram don ym don, lehse ta Khriam don ym don, lehse ta ki War don ym don, lehse ta ki Pnar don ym don ne, lehse ta ki Bhoi don ym don ne, ki don ruh kita. Tangba ki dei Khasi. La ïa tong baroh hi. Ïa snem. Hacker bhai hacker. Da phi kwah ban sngewthuh bha ïa kata, leit peit tu ka video ba kren Bah Ardent leh. Ïa snem. Da phi kwah ban sngewthuh bha shaphang kata, leit peit tu ka video ba u kren Bah Ardent mo. Ïa snem. Ba u kren u Bah Ardent. Ïa snem, ïa snem. Nga tharai phi da ong ma ngam ngeit re, te leit peit da katu ka video ba kren Bah Ardent mo. Ïa snem. Leit kren katu ka video tu. Leit peit katu ka video, khnang phin ïa tip. Sait ba kren Bah Ardent, shaphang te Khasi Pnar Khynriam kita kiei kiei na dong sha dong. Leit sait katu, leit sngap hi da lade, ïa snem. Leit sait da lade. Ngi dei re Khasi, dei nongkyndong bhai. Hai Donbor, hello Ivan Kharkrang. Kane ka ngan ong phi mo. Balei ba ka long kumne kata ka ri Khasi ka jong ngi em? Balei ka long kumne, kata ka ri Khasi ka jong ngi, ri Khasi Jaiñtia. Khasi Jaiñtia ka dei kajuh, kumba ngi ong Khasi Jaiñtia. Dei ne na. Ka kyntien Khasi Jaiñtia ka la dei lang te leh. Khasi Jaiñtia ka dei lang hapoh Khasi ka don, ha khmat ka don kaei Khasi. Khasi Jaiñtia, sngap. Tang to kyntien, Khasi Jaiñtia. Dei ne na. Ne la ong ne. La ong ne Garo, Garo Khasi. Amen. Okay. La ma dei. Bhai sahab, BS12 la pynlem leh. Ïa Prime Dame leh. U BS12 la pynlem Prime Dame leh. Bhai. Hangne te dost te mynne tang ïa Prime Dame phim lah ban khlem. Mynta pynkhlem kumno ïa BS12 leh. Mynta pynkhlem sa kumno ïa BS12 leh. Mynne tang Prime Dame ym lah re. Mynta sa BS12 te la wai beit dost. La wai beit dost ne te. Move shai dost. Em o move. Okay, let's go guys. Ana password mo, biri mo. Ready paralok, ready, ready. Ngan ai na password. Okay. Hooid, nga ruh nga dei nongkyndong kein. Nga dei Maram nongkyndong kein. Nga ruh nga dei nongkyndong dost mo. Ngi dei Maram nongkyndong ka mut leh. Comedy ha leh. La shu kwah ïapra leh kine sha dei. Balei phi shu phi kwah ban ïapra kumta na dost. Phi shu phi kwah ban ïapra ne? Imat kine shi ki kwah ban ïapra dost dei. Kim kwah ban long kawei leh. Nga sngewthuh tang jingkren kren lo leh. Wat tang hangne stream jong nga ki la don kine ki briew kiba kwah ban ïapra. Ani pyrkhat kai mo. Ko trai. Okay, to password dei 566 mo. 566 u dei password. Ka mut nga dei Maram leh. Ong noh ngam dei Khasi mo, nga dei Maram leh. Leh ban ong kumta leh nga ruh mo. Te ne leh. Nga ruh leh ban ong nga dei Maram, ngam dei Khasi sala leh. Namar ba bun te lei ki maram jong ngi kim nang re kren kumta ba ong phi shem mo. Kren ktien Sohra. Ktien Sohra ta ktien ba ngi ju ong ktien Khasi ruh. Ktien Sohra ne kren Khasi mo, khnang sngewthuh la baroh. Sala dos mo. Ka mut bun te lei ki maram jong ngi bym nang re, ki bym sngewthuh re da kren kata ki ktien Sohra. Ki sngewthuh mlo mala. Ym sngewthuh lut re, kumba kren Pnar, nga ruh nga sngewthuh da ki kren Pnar. Hynrei ngam sngewthuh lut re, ka long kumta hi. Nga ruh nga sngewthuh Pnar tangba ngam sngewthuh lut re. Long kumta kein dos. Dei ne na. Ïa long kumta ba, don re jingïatylli ta kein. Nga ruh nga kata hi kawei mo. Kata hi ka dei kawei ka daw ba la. Kata hi ka dei kawei. Ba ngi sa shah rah beit ha u Garo ha u Dkhar la. Prime da mete la shu elat phin namar u la thait u kwah. Ai sai kawei da mo. Hello boss, hello Resmelwa. Welcome back to my stream. Free Fire. Let's go guys, u Max Donbor bad BS12 mynta mano ba rah ka gameplay. Une u Max Donbor mynta la lehkai hi leh. Mano ne bai taklu leh. Ai, peit nga ruh boss, peit dos peit. U taklu leh Max Donbor leh. Bhai, la ban war zai. Max Donbor 1K leh. Ka subscribe sa dap 10K. Tang thok pat leh. Heh? Nga thok smo, mano nga thok pyndap 10K. 10K la dap ruh leh. Nga thok wat ïa kaei pat dos peit nga thok. Ïa kaei pat nga thok. Okay, nice, oh. Ïa kaei dos nga thok mo. Nga thok kaei se. Phi la me thuh nga kaei tang ba thok. Nga kwah ban tip lang ar leh. Ïatylli dei tang ha ka por sop khor ynda la nok te ïa khrut nok ke hei. Ta smo. Ma nga dei leh boss u Prime da me. Shah lang Donbor ïa Kharkhrang. Ka dur pat shei. Ka dur la dei ka por pyni dur smo leh. Leh sngap ha ka video leh. Oh, ne bhai te leh. Imat peit video peit shilukut shilukut ne bhai mo. Peit shiteng shiteng ne bhai leh. Leh peit bha ka video se leh. Ngan leh face reveal kumno mo. Leh sngap bha ka video ngin sa face reveal noh. Sngap. Leh sngap bha shuwa tu video leh. Nga tharai phi la ïohi tu ka video. Leh sngap bha shuwa. Nga imat phi peit shilukut shilukut tu video leh. Ïathuh lem paralok. Kine dei ta ki Assam dei re. Ïathuh lem leh paralok. Ngin face reveal lano. Ïathuh lem imat ne bhai peit shilukut lukut leh tu video leh. Bym pat tip lano ngin face reveal dei. Okay, let's go guys. Mas wan PS12 la shu pynmah ka gameplay ka man swan. U BS12 la shu ka dus ne bhai dei. BS12 te leh ai sa nga Donbor nga expect leh. Boss. Tamo. Okay. Amar zai. Ai nga mynta boss nga dei DZZ boss. Mynta smo. Are bhai. Kumta mo. Okay, online lupa noh tu boi ka to. Let's go guys, wan BS12 live ngan swan. BS12 bhai man. Ni lang. Yes, why not? Ai la kai Assam Meghalaya se kham itna don peit kai. Ta kai ne kim pade wan ni le stream ki don sei. Nga rap tu se ne. Ne tip le, ki la comment dum ne nga kren Khasi ki me sngewthuh mo. Are Assam wale hai ki nahi stream mein? Assam wale hai ki nahi stream mein? Comment karo bhai, agar Assam wale hai na, to Assam aur Meghalaya ko challenge de dunga abhi ke abhi, one is one, ha. Kidhar hai Assam logo? Assam players, where are you guys? Where are you? Shaei ki don ki Assam players de? Assam players, comment noh. Assam players, stream mein ho ki nahi? Stream mein ho ki nahi? Assam log, kidhar hai? Assam players, stream mein ho ki nahi, bhai? La ïoh em bro, ïa ID nga. Oh, mynta sma. Okay, nice one, Mike Manusman. Imat kim dar le dos stream nahi. Okay, are bhai, ne BS12 te la shu da la dos. La shu da second mo nga dei DZZ, mynta sma. Pawan Clay kita ki players Assam. Are ngam don number re. Ngam buh number re jong ki Dakars. Ki shu text Instagram la. Ki shu text Instagram, ki sa ong ki sa wan hi stream, tangba nga khlem i lem tangba mi stream, ki don shaei. Ne pat wan re ne. Pat wan re ne, shaei ki don ki Assam players, je comment noh. Imat kim don zai, boss Donbor, one is two. Oh, mynta ma. Mano ba one is two? Ngai one is one re re. Ka one is one jong BS12 bad UMX Donbor 1K. UMX Donbor 1K bad u BS12. U BS12 los dekat johan bhai ma. Ai lang sit Donbor, ïa nga shi game. Sa ai lehkai lang boss next time. La thar thar da dei fan ba Donbor. Okay, khublei shibun da zai. La ban ma da sman BS12 like man sman. BS12 bhai, la shi da da zai. Are bhai, come on. Come on. BS12 bhai. Mi Assam. Ha? And you rapper. Oh, you. अच्छा, तुम असम से हो क्या? तो हिंदी में बात करो तो। हिंदी में बात करके दिखाओ तो, हिंदी में बात करके दिखाओ। बंगाली वाले हैं ना? अरे भाई, असम वालों को तो, कौन सा भाषा बात करते हैं वो लोग? बंगाली ना? हाँ, बंगाली से बात करते हैं। बात करो तो। बात करो तो भाई, बंगाली से बात करो ना। ओए, असम वाले भाई, बंगाली से बात करो भाई। मेरे को बंगाली भी आता है, हाँ। मेरे को समझ आता है, बात करो तो। मैं भी देखना चाहता हूँ। असम से हो क्या? किस, खाली फेक हो? मेघालय वाले से हो, हाँ? Are bhai sahab. Sha tu ba ong ba dei u dei na Assam le. Nga la ong mo ban text ha Bengali le. Mar ong dei na Assam te le. Nga kon peit kai. At sala dos mo. Lang nem Denver, Denver mano ba trim bha. Ki Khasi tip le. Ngam nang ong shuh le ba trim tam Khasi le. Kawei ruh em ki shah pynlem ki panel te le. Enius rapper hana sngap na Assam hana le, mynta ba la text Khasi. Enius rapper sala le, mynne na Assam mynta text Khasi mo. Ut pasal la change ning no. Nga te nup ban lehkai tang ba nga itynnad ban tang ban shu peit ta mo dos. Okay, lang nem Denver, ïa kaei dos. Okay, nice, bhai, kumno dos, malah pamai, gimli, kumno MX Denver 1K, bhai, kumno MX Denver 1K, bhai, la mal jai. Yes, well, I sit, sit, please. Sit no. Ka keiñ i pro bha, hoi, keiñ mo. Da ka ban dei bhai dei. Okay, nice. Are. Na ai le kai re. Le panels ba i kynjing hoi, des mo. Assam jaldi aao. Okay, next match. 1-2. Sala le. Big na le, ai 1-2 le. Okay, nice, kumno dos, BS12, bhai, kumno dos. Ba bheh la dei boss, ba bheh na la poi 200 lait mo. Nga shah la wan la dep na kata boss. Oh, mynta smu dos. Okay, nice one, BS12 bhai, smu BS12 la pynmar ka gameplay ka ban bhai ka ban. BS12 bhai, dei bhai nu player dei. Are bhai. Very dangerous la BS12 la. Okay, nice so. Le bhai le. Le bhai le. Le bhai le. Ym don ba problem shi dos ni BS12 dei. Ïa BS12 ban khlem la jwat le. Ba la jwat teng teng problem BS12 le. Okay, come on, BS12 bhai, so, come on, bhai, come on. BS12 bhai sahab. La shu mat boss ai lang shi game, oh. Ai lang ïa na kharkhrang, oh. Tang mo dos nga sai mo. General Full Pathaw. Okay, dei na guild nga dei. Okay, sai nga General Full Pathaw dei na guild nga dei dos dei. Be ready mo General Full Pathaw mo. Be ready. Be ready. Chol ai khnang ne bhai chol. Pro ne bhai la. Poi bhai dos mo. Dep kane te sa ai nga mo boss. Okay, boss ada bam. Ada dos mo. Mynta phi streams bro tang ba ha ka por ba kynduh ma ngi te. Phim long ei ruh. Ngi por le man ki. Nga klet bro ngi dei place rim bro. Wat khuslai ïa kaba kren. Oh, mynta mo. Khuslai ka ei dos. Who are you le? Who are you? To. Ana nga uto. Tang mo dos. Da kare nga. Nga kwah bha ban tip ïa ki Khasi ba pro. Tam dei mo no, tang mo dos. Mynshuwa no PM. Pat mih ïa nga mynshuwa mo. Mynshuwa, nga tip mynshuwa ki ai kyrteng ki ai nam ïa no. Kum u jong Jatli ki ai nam, kum u jong Lit. Ki, em, ha kine shipang mo. Tang ma kum mynshuwa mo. Mynshuwa ki ai nam u jong Raisel dei. Hynrei naduh ba long YouTuber ba nga, nga tip ba ki dei panel, kito se ki ma pynmih re ba dei. Phi tip ne em, balei ki YouTuber kim ju pynmih ba ïa ki panel, kim ju ïathuh hok ba ki dei panel. Ki tieng ba kim ïoh views re. Nga la dei, phi da dei panel, nga sih huri ra te la. Ngam bynnud re ta ka views, nga kwah ki ba lehkai fair. Namar ba da phi use panel nga sih beit ta ka daw. Mynshuwa ki ïoh nam ki jong Raisel jong Jatli kumto. Hynrei, pleng, la kylla YouTuber ma nga te. La paw lut em ba ki dei panel. Nga te pynpaw beit mo. Namar ba mynshuwa, barabor ki YouTuber ki tieng ba pynmih ki panel, ba ki tieng ba kin ym ïoh views re. Nga la dei ngan ong phi, lada ki dei ki panel, ngan kawang beit. Lada ki dei ki panel, nga te ngan kawang beit. Nga te ngan pynmih beit dos mo. Okay, chalo guys, ngin ïa nu John dos mo mynta mo. Ngin ïa peit ka nu John mynta dos, let's go guys. Ngin ïa peit ka game nu John. Une John bhai. Nga sngew John ra artylli le. La ka artylli account ne. Ama check mo. Lada u don artylli account, kick noh na guild le. Shu le. Nangta le. Let me check mo. Let me check, let me check, let me check. Let me check, brother, shipang ap dos ap. Lada don artylli account em. Kawei don tu guild, lada wei don ha nga te, kick noh na guild nga le. Sala mo. Shano don, shano don, shano don. Shano don. Ngan check nangne. Ngan check kumto. Ngan ai hangto. Re. Dei re mo. Sa kumto da check kumto. Sa kumto da check. Am check bah chibe le mo. Check ba dos mo. Okay, ngin peit sha u John da bad u BS12 dos mo. Ngin peit sha u John bad u BS12 mynta lehkai. U John bad u BS12 mynta kin ïakhun ha kata ka one v one dos mo. Shah ban leh kumto khlem ai password. Shah blim shah. Haba nga la ong, ngan ai password shi game, ngan add shi game ruh. Boss, thait le boss, thut net beit shane. Oh, mynta mo. Ngan ai password shi game, ngan add lem shi game ruh mo. Pynkhlan mai beit panel te hot. Ngin kawang beit panel te. Namar ba kiwei ki YouTuber ki bynnud views ta ka daw mo. Ka dei, kata ka dei jingshisha mo. Nga i barabor mynshuwa phi tip hi trai mano mano kita kiba pha lehkai ki panel ha stream lade. Mano mano kita mo. Ba lada ki tip ba ki dei panel ruh. Kim ju pynmih re. Hynrei nga te dus te. Phi dei panel te la wai beit. Sien la ïoh hi nga ka proof te dus te. La wai beit. Nga te nga ba kawang beit dus phi dei panel te. Ngam ju ailad re ba kin ïa kiew ki panel. Nga ailad ba kin kiew ki fair players. Ngam kwah ki jait panel ba kin ïa kiew. Mano ba peit live ma nga ba dih duma. Tama. Okay, nice one, bhai, come on, John, bhai, come on, nice one. John, bhai, okay. Da ka dus John dei. John brother, la pynman bhai, la pynman bhai sebat. Okay, nice one, John, bhai, come on, nice one. John, bhai, arre bhai. La shu da ka dus BS12 dei. U BS12 la pynman le. U BS12 la pynman le bhai sa. Wat ju lehkai ka nong. Wat ju lehkai ïa ni bhai le. Naduh mynne dus dei, tu dei ne um dei. Ngin sa peit ïa kata. Ngin sa peit suki suki. Nga bat tip re mynta te. Ngin sa peit suki suki. Ngam don proof ngam ju kynnoh re dus nga. Ïa sngewbha. Ngam don proof ngam kynnoh re nga no. Ïa sngewbha, sngewbha. Da la ïoh nga ka proof ngan sa shu ai beit thaiñ. Tama kitu si ki manur le wan sem jong nga. Ate biam. Bun sien em dus em mynta ki la ting ki panel mo. Ki panel ba la kai stream jong ki ban lut le account le. Baroh ki panel kiba la kai stream jong ki ban beit ki account kumba shi bnai la ki ban permanent ruh. Ki dang ban beit shi bnai shi bnai de. Ki la tip hi. Ba la kai stream jong nga mano le bym ban re le. Ba dei panel panel le. Okay, nice one. Sien la report te dus la khatam beit. La khatam beit dus. Hynrei bun pat de kim ju nud re wan sem jong nga mo. Kata ka dei jingshisha na phi. Phi la ju lap ïa kata. Kiba ong phi se ba ki pro kata kata ba ki long kumta kumta em. Bun sien ha ka stream jong ki manur de. Namar ba ki la tip. La i ma nga dei panel te dus te la viral panel beit. Ka Gilgos phi dang shah nem. Shah shuh re tu sia. Oi. Bor phi tip nem ïa le man ki por mynshuwa. Dus nga nang phi ngam dei peit stream mo. Naduh mynshuwa. Nga shait peit stream Dkhar beit. Ngam ju peit stream Khasi re nga nang phi. Nga ba smat peit stream Dkhar beit naduh mynshuwa. Lada nga peit stream ruh nga peit ka gameplay ba la ka jong Kush FF. Hynrei te smat peit stream nga naduh mynshuwa le. Kum jong NG. Kum jong NG. Ïa kitu si smat ba nga te. Nga naduh mynshuwa nga smat ban peit stream te jong NG. Wei te ba kam smat dei NG. Nangta hadien kata pat de nga peit ki gameplay kum jong Aju Bhai, Kush VR kumto, nangta jong Kush FF. Ta peit ki Diamond King te Lokesh Gamer kumto. Mo? Tu si hi ba nga smat ba nga. Hynrei stream ngam ju peit stream re jong Khasi mynshuwa. Are, nice one, nice one. John Bhai, come on, nice one. John Bhai, namar ba ngan ong phi, nga nang ktien Hindi em ta ka daw. Mynshuwa nga kham sngewtynnat ki stream Dkhar namar ba nga nang ktien Dkhar em. Te nga bun sien em, nga shah lehkai beit stream Dkhar beit kumto. Nga join basot kumto da ki ai tournament ai ei kumto. Join beit kumto hi. Stream Khasi mynshuwa ym da smat la. Mynta nga la kham smat mo. Tama dang bun te dang bun hi ki Dkhar mynta nga shait peit kai. Okay, ama dozei. Kum jong Ayush mynta. Ba shait lehkai BR rang mo. Kum jong Ayush ei. Nga da peit kai gameplay. Nga da sngew marui marui kumto peit kai gameplay ba lehkai push BR rang tu se jong Ayush ei kumto se. Ayush jong Sunita. Peit kai tu sia la. Ba ki push BR kumto. Ïoh tricks te kumno ba ki lehkai. Ïoh kai ki tricks jong ki ta ka daw. Tricks peit nga te ruh kum lehkai BR kiwei. Okay, nice one, John Bhai, come on, nice one. John Bhai, pynma dozei bhai dei. Okay, nice, come on, John, come on, nice one, John Bhai, come on. Show me your gameplay, John Bhai, come on. Are bhai, phi ruh leh noh kumto. Hoi ngin sa leh da la ïoh phone kan. Mynta ka phone jong nga pat long leh kumto mo. Ynda nga la ïoh ka phone kaba kham biang te ngan sa lehkai kumto ba lehkai stream mo. Ngin sa push round PC stream, ngin sa push BR, push Grandmaster beit direct. Mo, dei ne. Ïa push Grandmaster shimit shimit PC hapoh stream. Ynda nga la thied phone mo. Kane ka phone jong nga kam long ba leh mynta ka daw. Boss, a lehkai noh ïa one pack, ngam ju ïohi shuh ïa one pack mynta mo. Um ju ïohi mo leh. Hat sala leh. Okay, next one, John Bhai, come on, next one. U John Bhai la pynma, come on. Are bhai. Da ka dus ni John dei. La shu mat la wan ki legends. Ki legends ki la wan le bhai le. Le bhai le. Ai tymmen kut. Kat ba ki la join ai tymmen kut snipe touch na room le shipang shipang. Dang ai tymmen kut nga touch na room mo. Te ka dang da pasot. Pasot ka ju hi. Dei ne na. Nga da ai tymmen kut nga touch na room le. Hap shna room bam ka por mo. Shna room shipang shipang le. Dei ne na. Ai pasot mo next round boss. Yes kan ai pasot bir di. Da kai, come on, John Bhai, come on. John Bhai, come on, come on. Oh, John la pynma ka gameplay, come on, bhai, come on. John Bhai the legend la shu da kai ne bhai la. Okay, nice to John to. Are, la sample ni John dos dei. Na bad utei, ai na bad utei ba ore bhai. La shu mat. La shu mat. La shu mat. Ïoh join shuh re la ban lehkai BR da ka wait. Hoi kein, oh phi. Ngin lehkai. Lynda nga la sample mo, ynda leh thied phone da ka wait em. Ngin ïa lehkai lang ba stream. Ïa sngewbha. Ngin lehkai room i kumtu kan. Ha ka full lobby i kumtu. Ngin lehkai stream. Dei ne na. Chalo, move sha shiliang John to, ngan ai password na kine shi stream. Move sha shiliang John bhai, ngan ai password na stream mo. Move sha shiliang John, move sha shiliang. Let's go guys, mo la ring try ngan ai password na misi. U password un long. U password un long. Move sha shiliang John, move. Move John, move. Move, dos, move. MOV. Une bhai naduh mynne sala, u ak ul ha dei. Une bhai naduh mynne u ak ul ha dei. To, send da ka proof to. Send da ka proof to. Ei, Zavei, send da ka proof to, send ka Instagram peit ka nga. Naduh mynne nga sngew u ak pro le, stream nga le. Rukom text le ak pro ha dei. Send le ta ki proof le, u phi dei sha to ul player le. Send le. Send sa dos. Kumba phi lehkai ta ka por 2009. Send da ki dur 2009 ym phi le. Send sa. Send da ki dur 2009 ym phi le. U ak pro ne bhai te le. Send sa le. Send sa dos ngan peit ïa nga. Naduh mynne lang sa u ak pro, u ak ul ha dei ne stream ne dos ei. Nga sa u ak ul ha le ne stream naduh mynne le. La shu khlaiñ ne bhai dos ei. Sala le, la shu khlaiñ bha dos phi le. Send sa dos peit ïa nga ruh. Brother, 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 brother. Ak tymmen bha ta kin dos mo. U password dei 09 mo, 09. 09 is password mo, 09. 09 bro, pynwad account lang ba la jar shaneng. Okay. Are bhai. Okay ta. Ashna bhai password dos mo. Chalo guys, chalo. Chalo guys, naduh mynne kumba lehkai mangi, kumba lehkai mangi, kumba lehkai mangi kata kata le. Nga la dei jingshah mut kren kata mo. Hynrei nga sngew ba la ta khlaiñ bad le, ngam pynse la pynmih le. Sorry brother mo, ba nga pynmih kata mo. Nga sngew kumba la ta khlaiñ bad le, nga pynmih la pynmih le, ban share le. Jingshah nga kwah ban kren kata. Hynrei naduh mynne ngi 2009, ngi 2009, ngi 2009 le. Sngew kumba ta khlaiñ bad le nga ban kren le. Ar sala le mo. Okay, nice, Commander Suman. Chalo guys, ngin peit John mynta bad une bhai Commander Suman. Une John bad une bhai mynta. Ni se bro, dei ba shu thied account bas ta ka daw. Tama. Ai lang phi ho, tama dos. Okay, nice, Commander Suman. U John bhai Commander Suman la pynmai ka gameplay Commander bhai Suman. U John bhai la shu pynmai le John dei. La shu pynmai le. La shu pynmai le bhai le. Wat ju lehkai legend dos. Ïa u John bhai te la pynmai ka gameplay, mano la shu bin. Hu, phi spec te bas, tama. Spec namar phi jan ïa ka spec te la. Te ne ne. Phi jan jaka ban dei spec te ha spec hi se. Boss, ai nga long ong boss. Oh, tas mo. Ngan. Dep kane, ngin peit kai kitu to hi sa sngap mo. Okay, nice gameplay Commander John bhai, Commander Suman, John bhai la sa ka gameplay shibit. Okay, boss da dap 200 la, lehkai termen no, boss. Hoi, ngin sa lehkai no. Okay, nice Commander John bhai, Commander Suman, John brother la pynmai ne John ne. Bhai, are nice to. Are bhai, da ka dei. La shet le Assam ne dei, ki la ting le nga tharai. Kane ki player ba lehkai mynta ka mid le, mano le bym ting le. Assam dang ting lut le. Dang ting le bad player Assam ruh mynta ka mid le mo. Kane le ki lehkai le, sala le, mano bym ting le. Okay, next one, John bhai, Commander Suman. John bhai, am sa leit ting mynta ki Assam le, ngan sa ong kano bra. Mynshuwa phi ai kyrteng kumno bro. Ngam i ba phi kynduh champion sa ka guild jong Meghalaya. Ba la pynïaid da liman ki. Haba ngam ju lehkai. Ngam ju lehkai dos. Ngam ju lehkai, ngam ju rung tournament bro no, namar ba ngi dei ki maram, phi tip hi maram slem ban ïoh. Ban ïoh kum ki bank account, ïoh ki GPay, ïoh ki, ngi ki dei ki maram. Network ruh duna dos. Ïa sngewbha. Ïa sngewbha dos. Nga dang sdang sah Shillong ruh snem ïoh. Ha Shillong sdang sah 2003 tharai le. Nga sdang sah Shillong ruh 2003. Jingshisha mynshuwa ba dang khynnah te hooid nga shait wan kai Shillong. Hynrei ngi dei maram mo. 2003 nga sdang sah Shillong. Brother, brother, brother. 2003 nga sdang sah Shillong. Sngewbha. Slem ha kita ki players Assam. Hooid kin dos mo. Ta kin dos mo tip don shaei la. Don shaei la dos tip. Okay. Are nice. Are, phi 2006 sdang wan Shillong. Tama. Nga 2003 sdang sah Shillong nga la. Okay, nice man John bhai, Commander Suman, John brother, Commander Suman. John bhai. Are bhai sahab. So ne bhai naduh mynne nga la ong katno sien ba ngam ju peit re mynshuwa ki video Khasi. Ngam ju tip re ki YouTuber mynshuwa ki don Khasi mo. Ki Khasi jong ngi ki don YouTuber mynshuwa ngam ju tip re. Nga bna eh ruh tang Khasi Dora, Khasi Dora nga peit shisien shi bnai te la ka video la. Ïa sngewbha. 2011 ruh tang Khasi Dora hi ba nga tip. Ha snem 2011 nga lap ka Dora ba ka dei ka YouTuber Khasi. 2011 tang shisien shi bnai nga da peit jong ka Dora ruh. Bun sien nga peit beit ki video dkhar. Nga peit ki Tonight Update ki video dkhar, nga peit ki custom room, kumno ba shna custom room, nadong shadong ban lehkai Biarang lehkai kiei kiei. Ki nong ki custom UHD kiei kiei nadong shadong ha ki stream dkhar, ki video dkhar beit. Une bhai ba dei haduh mynta pat sngewthuh la. Phi itynnad Khasi Dora. Itynnad. Te kumno la? La rangbah la ka sudra la. La rangbah ka sudra te. Ïa nga te la heh shibun ka sudra la. Namar ka sudra 29 em. Mano tu ba hi sien ong 29 sien. Ïa ong ba ka sudra 29 te ïa nga la heh ba ka sudra la nga te. La tam ka sudra kano snem. 29. La tam dura kumba 6, 7 snem la nga la. 5 snem ne. Amo. 6 snem trai. Kumno la tam dura kumba 6 snem i trai nga la. Kumta nga trai. 6 snem, 7 snem la tam dura nga mo. Sa pynmih nga mo next round boss. Utu ba kyrteng ne sa. Ta asmulus. Are bai kumno Usman, John bai kumno Usman. U John la sa ka game le pynmah dus ne bai dei. Are nice so. Are, la shoot ka dus ne John dei. Okay, come on John bai, come on. John bhai, are bhai sahab. Are, M2K Gaming bhai, kya mara bhai. Kya hi mara, la dap 200 dei. Okay, to ngi la khair dim kut noh kumba 11 baje mo. Shu ka por le ka por dang bun ba te le mo. 11 baje ngin ïa kawang noh ka redeem code full map mo. 11 baje ngin ïa kawang noh ka redeem code kaba 280 tyngka. Ready mo. Ka la poi ka la 200 dei. Te 11 baje ngin sa redeem code na pise mo. Ïa kynmaw lypa, nga la buh lypa ka por, 11 baje thik ym duna re ym slem re. 11 baje mo. Lehse ka lah ban slem hynrei ba duna te ym duna re. Snem. Shu kynmaw beit, mar shu poi 11 baje, lah lehkai noh redeem code mo. Lehse da don hapoh room te to, lah shu lah man ka slem ka net, hynrei 11 baje ngin lehkai redeem code mo, ready mo. Let's go guys, ngi hap ban buh ïa ka por ruh. Namar dang lehkai wan son lem ta. Okay, nice, come on John bai, come on Usman. To se bro, san sding dom, tang mo dos. Okay, nice, come on John bai, come on Usman. Are, kloi mo, dap 200. Kloi se mo. Ka stand wat shi kynta 20 minit te le. Kloi se mo. Hat sela le. La shi kynta 20 minit ka sdem mo. Okay, nice to. Are. Are bhai, la shu met le dos. La shu met la paralok dei. Da kai paralok ni John le. Uni John dos la shu pynmah ka game le dos dei. Very dangerous le bhai le. Wat ju lehkai ong bro. Oi, scam swear. Welcome back dos. Hello. Oh, tas mo. Le bhai le. Sot bha ban peit kum kine boss hoi dos mo. Da kai te le kine player le. U John la long champion tang me dos mo. Okay, nice to. Come on John bai, come on Usman, John bai, come on Usman. U John u la pynmah ka gameplay dos, um don shuh ba la pynkhlem u John dei. Une John te le la shu met da paralok ni John bhai le. Wat ju lehkai ïa u legend dos, ïa u legend te wat ju lehkai ïa u legend. Ïa u legend wat ju lehkai, New Light Brother, thank you very much, ai bor lang dos mo. Bhai, ne bhai te dos te da kai le mo. Okay, nice to John bhai. Are, ai full map noh boss. Yes, ngin sa ai 11 baje mo. 11 baje ngin ai ka full map mo. Ready. Ore bhai, wat ju lehkai, wat ju lehkai ki legends le. Ki legends le pynmah dos dei. Okay, nice one, John bhai, come on, Usman. John bhai, come on. John bhai. Ore bhai, come on, okay, nice. Okay. Da kai noh player le. Une player te le ha khmat jong u John. Dang noob le donbor. Tama. Ore, come on, John bhai, come on. Da kai pat ni John le. Ore, la come back le. Pynmih ïa nga ngan pynlem tama. Asha de bro dei. Wat haduh mynta nga ruh nga ju peit ïa la ka gaming. Bro, next time shisha le don ki Khasi jong ngi kiba pynlem ïa la ka gaming dei sha ba pro tam ha India. Mar ba ong u Laka Gaming dei ba pro tam India. U Laka um dei na India la. U Laka u dei Bangla, u dei Bangla, um dei India. Ïa sngewbha. U Laka u dei u khar Bangla. Um dei u khar India la. U dei u khar Bangla la. Ïa sngewbha. Hey brother, u Laka u dei u khar Bangla la. Um dei India. Okay, nice one, bhai, come on. M2K Gaming, bhai, come on. M2K Gaming bad u John. Are bhai, la pynmah dos dei. Okay, nice to. Are. Are. Da kai noh player le. Da kai pala ini serious mo. Okay, nice one, bhai, come on, come on, John, bhai, come on, come on. One v seven, come on, John, brother, come on. Shu met lo John le. Are bhai. Are bhai sahab. Are da kai dos dei. La shu met le, mano ba ong dei Nepal le. Bangla le, Nepal ana le, le search le ki. Le search ki. Ki le search, ki le search, ki le search. Ki le search, u Laka dei ne, le search mynta. Phi mut ba nga kyrkai ne. Le search dos dei ne. Laka Gamer is from where? From which country? Ïa sngewbha. Kya re bhai? Kya gunda banega re bhai? Okay, nice, come on, John, bhai, come on, Usman, John, la pynmah ka game, come on, Usman. U Xerox ka Nepal da. Xerox Sunita dei Nepal ka enthusiast. Xerox Sunita Nepal ka enthusiast. Okay. Are? Are? Ore bhai, la shu da kai dos dei. La shu dagaid. La shu dagaid sha sha lei si la. Wat ju leh kai ngan ong. Wat ju leh kai ngan ong kini si Modus mo. La shu mat le bai le. Le bai le. Le bai le. Hangne la pynma da sei. La pynma le, la pynma le, la pynma le. La pynma le. Tonde Gamer Nepal. Tonde Gamer, Sunita, Xerox, Nepal, Nepal, Nepal tu siat eh. Than tu wei, tas mo. Ep tu ki, rush train bhai mo. Okay ta, tang ba dang i bang hi leh ka jon te. Leh kumno i dos, haba ki don ki te kiba kwah ban ïa ap te ngin leh aïu Modus mo. Te ne. Okay, nice Modus mon. La ma dei nu jon dei. Okay, nice to. Are bhai. Are nice. To. Are, la ma dei ni bai dei. Ap ma ka game break Modus mon, jon bai Modus mon, jon bai mon. Are bhai. Sap, le bhai le. Le bhai le. Le bhai le. Le bhai le. Ristar is legend of India. Hoi, dos mo. Ristar kine legend la. Sa leh kine si ki ai legend ino ino la. Jingshisha Ristar em legend India. Phi se phi ong legend em no ha India. To sa ithuh nga. To ithuh nga mano legend sha India la. U legend jong baroh shi India dei mano. Ristar em. Ne kumno na. Ne kumno na. Mano ba shna ïa Ristar? Mano ba mih ïa Ristar? Gyan Gaming. U kpa jong Ristar u dei Gyan Gaming. Ba pynmih, ba pynviral ïa Ristar ruh u dei Gyan Gaming. Okay. Chalo guys mo. Okay guys to. Okay, let's go guys, let's go, let's go. Jingshisha mo, u Ristar mynshuwa u lehkai nyngkong nyngkong ha stream jong Gyan Gaming, tip em. Por ba ïoh dos nyngkong nyngkong. Por ba ïoh dos nyngkong nyngkong u Gyan Gaming bad u Ristar em, u Ristar dang khynnah te la. Dang long khyllung bha ka sur ruh. Dang long khyllung bha ka sur, peit kitu video rim ne. Dang long khyllung bha u Ristar mo. Nangta hadien hadien pat de u Ristar la support u Gyan Gaming kylla YouTuber, kylla YouTuber 10 million. Hynrei u Gyan Gaming mynta u don 18 million em. 18 ne 20 ne 20 tam ne la. Akhat samngar le, u Gyan Gaming katno subscriber mynta? Akhat samngar de dei. Ïa u Ristar ba pynmih u dei u Gyan Gaming. SK Sabir ba Legend of India. U SK Sabir u dei legend jong ka Full Knob. U SK Sabir u dei legend jong ka Full Knob dos mo. Hynrei u legend jong ka custom u dei Ristar. Legend jong ka Full Knob u dei u SK Sabir mo. Pasal dei 890 ne 899 kumta mo pasal mo. Pasal dei 899 lane 900 mo kumta u dei. Legend jong ka Full Knob te hooid u dei u SK Sabir. Kata jingshisha. Hynrei SK Sabir lane u Daddy Calling kitu si ar ngut hi ki legend jong ka Full Knob. Hynrei ki legend jong ka custom te. Legend jong ka custom te la dei beit u Ristar hi. Dei ne na. U dei Daddy Calling lane u SK Sabir hi legend jong ka Full Knob te. Hynrei custom room te la dei u Ristar. Sniper legend. Sniper bad DB2K hot. You're right. You're right. Touch up le ïa phi bro. Touch up semo. Balei phim change password pat de. Ma bro expect na chale ne bhai la ishi iman ka miet mo lehkai mo. One dang shi dep lehkai miet. At sala le dos. At sala dos mo. Chalo guys, chalo. Chalo guys. Jaka ban pynmih ïa nga naduh mynne tang ba phi pat. Oh, mynta semo. Password shei. Ada bai password mynta. Angkush FF kumno boss? Angkush FF. Free Fire India is set in a Angkush FF. And it's not based on the real Pat la ar le ban ong la khyndiat la. Angkush FF i tang ki video kiba u lehkai da ki gameplay kiba itynnad te la. Ban ong ka rank te khyndiat te tip shu le mo. Angkush FF nga shu i bang ba u kawang headshot la. Shu i bang ba u lehkai headshot lehkai freestyle mynta ha ki Full Knob. Hynrei ban ong pat de ïa ka BR rank te. Ada beit tu si la jong Daddy Calling, jong Daddy Calling ne SK Sabir la. Tu si. Katno baje daily streaming bro phi? Jingshisha, daily te ka dei 9 baje mo. Hynrei teng teng pat de nga ai 8 baje ruh. Nga ai 8 shiteng ruh kumta hi mo. Nga hope ba ki gaming YouTuber Khasi jong ngi ruh kin poi million subscribers mo boss. Thikna re. Thikna re. Gamers ha ka Meghalaya jong ngi jong ka Free Fire katkum ka jingguess jong nga shispah, oh, 1,50,000 te da kumno kumno ki don beit mo. Ki gamers kiba don, kiba la ïa don, kiba la ïa i la peit ki Instagram ki. Ki gamers. Hynrei kiba support pat de na kita ki 1,50,000. Kum ïa nga te la support bun ïa nga te, ïa nga la 10,000 ngut. Na kita ki 1,50,000 ngut. Na baroh shi Meghalaya kumba ong kita ki gamers mo. Dang don kito ki khyllung khynnah ruh mo, kito pat kynthup re. Lehse da kynthup sa kito shi lehse dang poi wat 2 lak ngut ruh kiba la kai game Free Fire. Lehse da kynthup wat kito ki khyllung khynnah mo. Hynrei nga ong ki pat dei kine kiba la ïoh man ka sngi, lehse kiba la kham heh tharai. Ki la peit ki video jong ngi man ka sngi. Hynrei ynda ki la heh ito shi peit mo, kumba hajar phra ei tharai. La kham bun, la kham bun ki nong la kai game Free Fire te mo. Pyndep beit nga mo bro. Da kumno kumno 100K te lah ban dep, 1 million te ym thikna re la. 1 lak te lah ban dep mo. 1 lak te nga tharai da Meghalaya jong ngi lah ban dep. Hynrei ta ka 1 million te tang da la poi da ki phew snem la mo. Ka dang mih kiwei ki por nang kiew kiba lehkai ba sa ka dei kata. Ka dei kata long dang bam por kata 1 million te. 1 million te tang dang dap leh da ki phew snem ruh la. Dang dap da ki phew snem shaneng. Ïa kyrshan bha kein. Okay, nice one, Dusmon. John bhai, Dusmon. John bhai, okay. The guy is John dei. Dei legends, dei legends skill like ar. Oh. Okay, nice one, John bhai, Dusmon. Nga kyrmen ba pynïoh 1 lakh subscribers mynta u snem boss. Em leh. Jong leh. Mynta u snem ym don leh ba leh. To da lah te khublei shibun. Da lah ban dap 1 lakh mynta u snem. Da lah ban dap 1 lakh mynta u snem lah wai leh. Ngan shna beit da ka tournament kaba 50,000 leh pisa leh. Ngan ai beit da ka tournament squad ba free pisa da ka 50,000 leh. Da lah shisha ban dap 1 lakh snem mynta em. Ha nga dang ai da ki 50,000 leh. Tang ka tournament pisa leh. Ngan ai kata tournament squad kein. Kumba la ka esports tournament beit. Lada ngan lap 1 lakh em, kumba V-Bucks ruh ngan ïoh. Kumba ngan lap la kai kum kitu esports tournament kumba shna ki PC ruh nga lah ban shna. Lada nga ïoh V-Bucks nga lah ban shna kitu ki esports mo. Kitu ki esports kumba phi ïa ki official jong ki stream ki Garena tu. Hynrei sa peit kai mo lano ïoh V-Bucks mo. Nga la pyrshang hi. Nga dang ap sa ka mynta lano ngan ïoh ban apply. Pat poi re mynta jing apply mo. Pat poi re. La jan hi ba ngin ïoh apply noh namar ka V-Bucks te. La jan paralok mo. La jan kam slem jur. Ngin sa pyrshang apply V-Bucks noh. Da ïoh apply V-Bucks em la best namar ki Meghalaya jong ngi mo. Ka Meghalaya jong ngi kan sa mih kita ki esports player ngan sa rah ïa ma nga. Haba shna hi ka team te mo dei ne. Namar ba kiwei kiwei YouTuber nga i ba ki khlem pat ïa don re kita ki esports player ha ka Meghalaya jong ngi. Pat ïa pynmih re. Lada lah ban ïoh V-Bucks te nga ruh nga lah ban shna kawei ka esports player ha Meghalaya jong ngi. Ka mut mo rah kein leh khyndiat. Prakasi dap jingkyrmen beit boss. Da dei ma kane Prakasi bai Bishni ruh hoi ka dei kata Dusmon. Okay, nice one Dusmon. John bhai ma Dusmon John dei. Da kai ne John mo. Okay. Da phi kyrshan ma phi lei te um don jingkhuslai ere poi beit. Poi beit sala mo. Okay, nice one John bhai ma Dusmon. Sa ong lang ki khun ki kti jong phi ruh ban subscribe ïa nga mo. Ïa sngewbha PC ruh, PC ruh ïa khun noh. Ïa khun shynrang noh PC ruh. Sngewbha, ïa sngewbha. Ïa thied phone number kawei kawei ki khun, sa ong ki khun jong phi ruh subscribe ïa nga ruh ban dap noh. At sala la, phi dei ban ïoh beit boss, oi. Boss, oi, Ban Kir Gaming. Welcome back Dusmon, la pynmadu sing ni si dei. PC ruh pynïoh khun shynrang noh wei. Tang nga dap kum ban 6 snem 7 snem thied phone noh kawei. Sa ong subscribe ïa Donbor Gaming. Hynrei kiba don khun lei em, kiba don khun lei em ong ïa ki khun jong phi. Hai kynmaw ban subscribe ïa Donbor Gaming. Ïa i boss, boss san nga ha group. Nga ïa kynduh bad utu SK Sabir boss ha Biarang hoi. La pynmadu sing dei. Uba Bishni, wai mat Bishni mo boss, dang bun kiba support hai. Bun ba support leh, mano support ïa nga leh. At sala kane kane mo. Ka jingkyrshan jong phi ïa nga leh, sala. Mano ban nud Bishni kane kane dos mo. Nud ban Bishni ruh la bit hi leh mo dos mo. Da Bishni te kawang Bishni te la wai beit ïa nga. Dei ne ne. Da don ba Bishni stream ne dos ong ngan phah kawang Bishni leh nga te. Phi tip ne. Nga naduh mynshuwa ki don ba tip sih nga phah ki subscriber leh jap jar leh. Mo paralok mo dei ne ne. Nga mynshuwa don kiba tip sih don kiba Bishni nga stream phah kawang da ki subscriber leh jap jar. Mo dos mo. At sala dos, at sala leh mo. Okay, nice one pack by Dusmon. Are bhai, one pack bhai. Bad u John, ka game dei one son dos mo, no rak ka bia. Okay, nice one. Okay. Pynrung lang ïa nga hangne bro. Okay. O Donbor la kai lang sa nga mo. Okay. Nga sa ai na password da kane mo. Nga sa ai nga da password da kane, da kane. Bir di mo. Ai sha da password da chol. Donbor ki ki no bari love lamit ka subscribe. Shwang pa don lok lingal sala leh. Kan ong lok ïa nga dang single leh. Sala leh. Ïam leh nga shibit leh. Hat sala leh. Shong shong pynban leh ka lok na leh. Tang samla pynban samla leh mynta leh. Mynta pynban samla leh. Nai thok re leh. Sala leh. Nai thok re na leh. Hau da kren jingshisha leh. Ngan thok kumno phi dos, ha? Haba kren jingshisha sala shong man pynban thok da zai. Ka jingshisha sha ong manda ba thok le. Ni la shu pap le. Ako trai. Isynei lem ne bhai le. La shu pap le. La shu pap le smo kynnoh beiñ nga dei. Tang shi ïoh shu re nga ïa phi te ngan. Ngan. Ngan phah wad ïa phi le. Ïoh shu re nga te ngan phah wan khnang ïa phi le. Ïoh shu re nga ni kini ka samla ïa phi mo. Sala le. Ïoh shu re nga em leit knieh da samla phi le nga le. Sha kynnoh kumta nga le. Tang shu ïoh shu re samla ma nga te dos ngan leit knieh da ka jong phi le. Khun twin shynrang jong nga ar snem shiteng mynta. Ta mo. La wai la ïoh ar subscriber ta te. Ta te la ïoh ar subscriber mo. Boss, ngan sdang shna kynnoh mo. Mo ban ïoh 1 million subscribe. Okay, sdang noh. Phi ruh, ong ïa ite i crush phi ban poi. Bad phah tang ïa ngi. Asal. Okay, ong ïa shot dem boss. La shi thok le boss. La shi thok kana le. Ani la shi kyrne phi le. Ngan thok le. At sala le. At sala le. Balei ngan thok phi le. Thok nga phi le la shi pap le mo. Sama phi dei kuba shajan nong mynsong em. Mano ita le. Ngam nang samla re. Mano ita dos. Nang samla re nga le. Phi ong ïa ita. Phi ong ïa kita mo. Phah ha ngi ba kham pro bad kren sniew namar ki West te la tip em. Hooid nga tip ba kata. Nga tip ba ki West ki jong ngi. Ta ka daw nga bun ki dos West jong nga. Are ban ki baklang mare. Mai ïa nga sha ong pynban da uta. Da uta, da uta, eh ta. Nom tu? Nong mynsong na le. Sala le tum tum da le mo. Sala ong ïa ki kpa ban. Leh bha ban ïa tang khun shynrang. Khnang ban bun nong leh ke Free Fire ban ïa kyrshan ïa phi mo bro. Leh bhai leh, leh. Bah Donbor, oi skhem oi. Me wan shano ngam tip shuh la thiah trai. Okay, next one, John Mike, next one, u John la pynmai ka gameplay next one. U John Mike la bat ka championship kata ka 1 vs 1 gameplay ka u John dei. Okay. Are bhai. La shu mat u John la. U John de pynmai sha dei, shim friend ïa nga. BNM, hello Donbor, hello. Okay, next one, John Mike, next one, u John la pynmai ka gameplay, one John Mike, one. John bhai, are bhai sab, da ka next bhai dei. Me wan shano boss, la thiah. Shano kita ki Assam players, ki la rem le Assam player mynne. La rem le mynne la. Are, come on, John bhai, come on, come on, John bhai, come on. John bhai, leit khot sa phi ki, leit khot phi da ki Mizoram player ruh ki. Ïoh lehkai bad Xerox. Tama. Okay, nice, John bhai. Manus ni John dei. Are bhai. Are, come on, John bhai. La pynmai la jingïakhun ïa la shi ka jingïakhun dei. U John bad one pack manus one. U John bad one pack ka one san gameplay. Donbor, kumno ba ïakhun para, kumno ba ïakhun para kill. Tip le. Ki ïakhun da dap shitu. Ki ïakhun hi da dap shitu. Ma da kawang shitu le. Kine tip mano ba kham pro des mo. Khnang ban tip ma ngi mano kham pro le. Okay, next one pack bhai, this one. One pack bhai mynta ba don John kumne ka one san gameplay pynmai da sumon. Are bhai, jot bha le khun para kill le. Are nice o. Xerox dei gil ayo phi Bah Donbor. Oh, tip re la. Apa mana zai? Okay, next one, John Mike man, John la si gameplay man, John Mike man. U John bhai bad une one pack te la shu mat la. Mano ra ka bia la. Ong phi paralok la one pack la John na. Oh, sha le dei, u John bad artillery shotgun le, la awai le. Oh, John bhai. Bad artillery shotgun le, la awai ngi phalak kai koi shotgun le, bad artillery man le. Oh, John. Bad artillery shotgun, bad noh, bad noh, bad noh. Ngi phalak kai koi koi le. Phi da jop hangne ngin pynmih mo, John mo. Phi da jop hangne, ba phi bad artillery ngin pynmih mo, da phim veng re. Bad noh dos, bad noh. Bad noh shotgun le, la awai ni John te le. Mun kumne le kai artillery ne le. Haba mynne ngi la ong lehkai tang ko ïa shotgun mo le. Hat sala le. Une bhai lehkai artillery le, nga ruh kham kynmaw peit shuh le. Une te le, bret bret le. Sala le. Ngin veng noh dos mo, ngin veng noh dos mo. U lehkai artillery le. Um sngewthuh re, naduh mynne ngi la ong ba um dei ban lehkai artillery, lehkai tang kawei namar ka one is one. Boss la dep lehkai redeem code ne, pat dep re, 11 baje ngin jai mo. One is one bad artillery shotgun mo le, kawang tang kawei la ïap hi te le. Are, ni kon te le. Boss la dep lehkai redeem code ne, pat dep re. Hello boss, hello one tailing dodos, welcome back. Shim friend sing phi Bah Donbor. Okay. Okay, nice, come on, John bhai, come on, John bhai, la pynmai ruh zai. Okay, nice, so. Mano ba rah shuh le booyah le. Are bhai. Kata Assam. Assam, la ïap Assam. Are nice, come on, John bhai, come on, come on, ka gameplay, John, come on, come on, one pack, come on. U John bad one pack ka one is one gameplay, mano ba la shuh. La u John ne la one pack ne. Are nice, so. Are da ka do zai. La pynmai jingkhun, la pynmai jingkhun ni sia la. Are, Commander Swan one tag bai Commander Sei bai ka game de John bai Commander. John bad one tag mano ban lah shoot ka 1 vs 1 gameplay. Ka 1 vs 1 gameplay jong kine sia. Are bhai. Are bhai. Okay, nice to. Are. Bhai sab ka, are bhai, la shu mat. La shu mat. La shu pynma le one pack ka gameplay to sei. Daga le one pack le. Daga le one pack bhai. Kumto kin le kai mo dos mo. Khlem jom set le i bang lagi one pack le mo dos mo. Nice gameplay John Shot. Oh, nice gameplay one pack bhai, come on. Ka bang one pack bynta tu la pynma sha le dos mo. Daga le one pack bhai. What the gameplay one pack brother. Kya hi tumhara le. Kya hi tumhara le dos mo. Without jump shot. Kine kine legend dos mo. Kine kine legend le. Ym lei boss, u pro te hi bro, ngi ki nongpeit ngi ithuh. Ha, u free gameplay. Bad panels. Mano nga kynnoh panel? Kam kynnoh panel re. Ïa no kynnoh panel dos. Nga kam kynnoh panel re do. Nga la kynnoh panel se no no. Para kynnoh re do. Mynta ka miet. Okay, nice so. One pack bai dos mo, one pack bai le mo. Hello brother, hello neighbor lang. Boss, le 1 vs 1. Yes, le 1 vs 1. Okay, apa madu sei. Are bhai. Oh, lehkai one pack te leh bang te leh bhai. Kumto kin da. To kin leh bang kum lehkai dos mo. How are you? I'm fine, neighbor lang dos mo. La shu mat paralok. Pynlem re. Are, balei pynlem. Sa la shu daga dos sei. Okay, nice one pack bai dos mo. One pack bad u John ka 1 vs 1 gameplay la come back le one pack bhai. Le bhai le. Le bhai le la shu mat dos mo. What a gameplay le. Ka jingibang lehkai one pack te leh. Ba kam proi one pack don, blame don le. Don bhai kan. Long la ibang wat em, ada bam ïa sa dap dos mo. Long don bhai, blame don le ma peace 1 vs 1. Long re dos ka phone jong ka hang. Ka phone jong ka hang te la waseng ïa mo. Ngam lah ban lehkai 1 vs 1 lade namar ka hang ka phone. Ap dal phone la kawei, ap. Ap dar mo. Are. Balei ka battery jong ka paw charge ba ïa dum ne? Eh, paralok, phi tip ne em? Nga ïa ka battery nga la phut naduh mynne mo. Ka paw charge beit mynta 100% kam khih shuh re le. Ka battery jong nga la phut naduh mynne la 20 minit tam. Haduh mynta ka 100% kam hiar re le. Ka paw beit ba ka battery jong nga ka charge le mynta le. Ka phone jong nga ka paw beit ba ka battery ka charge le. La wai le. How come le? Balei kumne le? Ka paw charge beit mynta ka dang don beit sah 100% le. Balei kumne le? La jai ïa kane ka phone jong nga dos. Ka phone la phut jingplug battery naduh 20 minit mynne. Mynne pat de, mynta pat de 100% beit ka paw ba nga dang charge ka phone ruh. Phi tip ne em? Hangne jrong peit. Ka paw ba ka phone charge le, la wai le, balei kumne le? Ni thok ma phi boss peit ap le ngan leh kumno to. Ngan leh kumno to screenshot nga ma. Ap screenshot nga te le. Eh, sala le ma. Sa sien la re. Are, ap dos ma sa sien ma. Oh, to, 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 la screenshot ma. Tip le, balei le kumne, jia ïa le. Nga screenshot ma. Nga screenshot. Tip le, balei kumne le. Eh, sala le. Eh, sala le ma. Mynno nga ong dei panel le. Mynno nga ong dei panel dos. Ïa no nga ong dei panel. Ïa no paralok ong dei panel. Ïa no nga ong dei panel. Kam ong panel to ïa no no. Balei phi ong panel? Nga kam ong panel re no no le. Kam dei re panel, la ithuh ngi ba ap peit. Nga ong panel no kin le. Nga kam ong panel le no no le. Phi sa la mih ktien panel le kata le. Nga kam ong panel te le no no le. Kumno ta le. Phi sa mih ktien panel le kumta. U password 677 ma. U password 677 password ma. Are, kine sha te le. Kine sha ba la ji i sangeh na sha le ma. Dumar, Romeo. Are, bhai sahab. Mut ai ne L G Haban le. Mut ai ne Haban dos ma. Kitu sha kiba nga la ji i em gameplay ngan phah shong sha ma. Nga dang kwah i kai kine gameplay pa ji i le. Nga kwah peit kai kine ki bom pa ji i le ma. Kine ba la ji i em. Kwah ban sangeh shuwa khyndiat. Peit shuwa kine bom pa ji i le ma. Bhai sahab LTG Haban. Only war, le bhai le. Ai shuwa ne le ma. LTG Haban wan shuwa ne te le kine sha ngut le. Ma dos ma. Boss, ha jinglong briew um lah ban biang, dei ne. Ai kine ta. Okay to. Wan LTG Haban to, kan ai Haban wa John dos ma. Haban wa John dep kane ngi lehkai rdim kut noh ma. Dep kane te la dei ka por ba ngin lehkai rdim kut noh. Ai teng ïa noh ïa nga, boss. Oh, dei ba ka rung um phi. Oh, um tas ma. Dei le ma. Hoi, la rung um em ne. Ka phone ïa pat hap um re le. Ka phone ïa pat hap um re. Ka phone ïa pat hap um re. Tang u charger to la hap um le. 6000 tu la hap mo. Ka phone jong nga pat hap mo re. 6000 tu la hap wat. 6000 tu hap shisien por ba leit sum shawa. Por ba leit sum shawa nga ïohsngew na plakot ngam kynmaw re nga buh 6000 ha plakot em. Te 6000 te la rung um hoi. Hynrei ka phone pat ju rung um re. Pat ju pynhap re mo. Pat ju pynhap um re. Shisien re em. Okay, nice mon jan bai kumne mon. Dapat Mother's Day. Okay, let's go guys. Mon LT Jaban don bok ba phin ïoh kum kata ka phone boss. Em kri shu. Em le sha long tang kumne em le lut churi le. 100% bit le. Peit mo. Haduh mynta 100% bit thik ka battery. Kan bar kwah tip ïa u 2F0 trim shisha ne u use panel ne nga. Oh, mynta mo ngar pat tip re kein. Ngar pat tip re. Sa ïa tip re ha ka wi por mo. Kito ki kui member te ba send u jet li nga video te. Hoi, ki don katu kane. Ki don katu kane kito ki player member guild jong ki 2F jong ki 2Fix mo. Ki don ki member guild jong ki 2Fix por ba la kai bad ki ego. Bad ki para panel mo, por ba send u jet li nga. Ka don itu video te. Watu dang don shu ka don WhatsApp tu. Ba ki arngut player jong ki 2Fix ki don panel mo. Por send jet li nga ta video. U send ha WhatsApp mo. Jet li re use panel, tama ïa kiwei ruh ai lad re. Nga lui um ju ïoh lehkai hi re. Shah spek ma hi, tama das. Okay, nice mon hapan. Boss nga kwah lehkai. Wan tei lyngdoh, tama das. Okay, nice so. Are, la ma dei LTJ ban dei. Okay, nice ban dei mon bai mon. Haban bai. Na shuman. Okay. Are. Nga shu met ujit. Mon brak wi ra jon la haban ne. Nga teng tem em, ngam ju donkam le ban wat ki proof jong ki ne ba use panel em, namar ïoh la dei le ki proof le. Ate biam. Nga dep super chat. Wan tei lem dep super chat, aman check nga to. Aman check nga ta super chat le. Dep super chat dei. Aman check nga ta ka super chat jong phi mo. Adep shane. Kyrteng kai ne. Kyrteng kumno ta ba phi super chat. Kyrteng kumno. Kyrteng kumno ta jaka ba phi super chat dos. Kyrteng kumno. Nga leit check nga mynta. Boss phi sah shano, nga sah ha Shillong Laitumkhrah dos mo. Nga sah ha Shillong Laitumkhrah dos. Nga sah Shillong Laitumkhrah. Oh, tu ba mynta dos dei. Dei tu mynta ne kumno ne. Don wei ba super chat mynta shipang. Hoi kena dep send. Tama ngam i ba send wan tei, nga i send tu wei dei. Send tu wei kyrteng ne. Send tu wei kyrteng ne. Nga shu dang i mynta 20 tyngka. Mynta shipang i. Tama sum der wan tei dei kyrteng ïur le. Ba ïarap subscribe lang jong nga ruh mo. Okay to. Boss, pala kai nga bo, mos, ïa tu mos panel bad u banei. Oh, u dei wan tei smo, ta smo. Dei wan tei ba super chat. Wan check biang nga mo. Nga klet nga kyrteng le. Nga sngewbha i mynne super chat 20 tyngka. Tama klet peit kyrteng mynne dei mynne mo. Nga i te nga i mynne. Boss nga dei tang nongwan like bad nong share ka sim mo boss. Ngam ïoh lehkai re ruh ngam sngewbha. Oh, wan shan tang sa ai khnang lashai tate. Ïa wan shan tate ai khnang lashai tate mo. Dei ne na. Mo wan shan mo. Wan tei hi ba super chat. Wan check nga mo. Funding kyrteng no, kyrteng no, kyrteng no, kyrteng no. U kyrteng u ba super chat kyrteng Wan Tei Lyngdoh. Oh, dei Wan Tei Lyngdoh le. Pynlehkai ïa nga ki sawes, pynlehkai ïa ngi na sawes bad kiwei boss. Oh, mynta mo. Chol, sa lashai. Lashai ngin pynlehkai shnong lashai mo. Lashai ngin pynlehkai thaiñ mo no. Pynlehkai shnong pynlehkai thaiñ lashai mo. Isnem. Lashai ngin pynlehkai shnong pynlehkai thaiñ ngi tu. Bir dei nta lashai mo. Lashai ngan shu buh dur te ngan buh dur shuwa kumtu ngan buh da ka Nongstoiñ. Nongstoiñ, Nongstoiñ, Nongstoiñ vs Ri Bhoi lashai to. Lashai ngan buh ka da Nongstoiñ bad ka Ri Bhoi mo. Ngan buh ka da kyrteng Nongstoiñ bad ka Ri Bhoi lashai mo. Snem. Tama ngan pynlehkai shnong lashai mo. Ïa snem. Ngi ïoh lehkai shnong. Yes. Ïa shai bir dei mynta lashai. Kiba kwah lehkai shnong sa khot ïa ki paralok mynsiem mo. Sa khot ïa kita ki para shnong ki jong phi lashai. Ban ïakhun mo. Boss adep kane lehkai sah ma nga mo, mynta mo. Bodu jana bai. Apa madu sisi dei. Okay, nice mon jan bai kino son. Mawngap ïoh em lehkai ïoh bai bilem ïoh. Bir dei mynta lashai mo. Be ready, be ready. Lashai ngin ai da ka shnong, vs shnong. So, for isor lashai mo, thaiñ Mawkyrwat. Okay, why not? Lashai Jowai nai, Mawkyrwat nai, hi nai, Wan Tei Lyngdoh. Oh, to bir dei Wan Tei Lyngdoh mo. I Wan Tei Lyngdoh i la send ka super chat te bir dei no mo. Are bhai. La ma dos ni bhai dei. La ma jon, kumon, kumon jon bhai, la ma gameplay kumon jon bhai kumon. Wan Tei Lyngdoh mo lehkai kan ngut, lehkai wan sport ne. Wan Tei Lyngdoh. Te peit nga trim shisha le bro, lehkai da PC try mo. Tip le. Tip le dos. Are. Selman Kso. Khublei shibun ka super chat jong phi 20 tyngka le. 20 20 le ka send dei. Balei ym send 40 40 le. Ai bit direct mar send dep lehkai, mar send dep lehkai mo. 20 20 ngan ai next, ngan ai next, ngan ai. Dep kawei ngan ai password, nangta sa ai phi, dep kawei ngan ai password, nangta sa ai phi. Le uta. Da dep wan ti te ka terman, mo dos mo, ïoh rim kot ngi shibun shibun na. Ïoh rim kot lang ma ngi mo dos mo. Kine ba don pisa, don pisa, send, send super chat dos, ban ïoh rim kot ma ngi hai hai. Lehkai, lehkai rim kot dos mo. Okay, ka rim kot baroh ka la poi, 80, oh ka super chat mynta ka miet ka la poi 80 tyngka, ka mut rim kot 80 tyngka. Ka bai super chat ka la kut ha ka rim kot ka mut dei. Bir dei mo. Ki super chat ki la don kumba saw ngut ei, 80, oh, saw, 20 20 tyngka. Ki la poi 80 tyngka. Ka rim kot ka la poi 80 tyngka. Bir dei mo. Ngi lehkai rim kot noh. Are bhai, non ma dos ni dei. Da ka ini gameplay ma dos mon mon dawa ke bit bit. John bhai. Okay, nice. Are bhai, la ban ma le si gameplay si. Mana barak ke le. Okay, nice, mon John bhai, mon John bhai, mon. John bhai, kya hi tumhara dos dei. Okay. Nice. Are bhai. La shim mat dos kini player le. La pyn ma sha sha kini player dei. Da ka kini player le. Adan ba send, sa 20 te ai no. Spah ruh. Ya em. Ka tax kini dos mo. Phi da send 20 tyngka, 7 tyngka ka tax ka leit sha sorkar. Khyn bisi mo. Khyn bisi 20 tyngka ka tax 7 tyngka ka leit sorkar dei. To khyn bisi to. Ka poi kano trai. 80 tyngka da tax 7 tyngka man ka 20 tyngka ka poi shano trai. Nga shu ong ma nga, la shu ïa ar bad nga kata mo. La ar bad nga kata. Da phi send 20 tyngka em ka tax jong ka sorkar ka dei 7 tyngka ka la. Ka sorkar jong ngi ba bym tax la ka. Ma nga One T Lyngdoh Gaming name King Shadow. Oh, down dos. Khyn khyn bisi mo. Peit mo, man ka 20 tyngka ot noh 7 tyngka mo. Te 80 tyngka ka don tang kano trai. To ot noh bisi ot. 20 tyngka ot noh 7 tyngka man ka 20 tyngka ka bai tax sorkar. Nangta ka don 80 tyngka, don tang kano tyngka baroh. Khyn kloi. Khyn kloi dos. 13 tyngka plus 13, 26, 26, 39, 39. 39, 52. 52 tyngka te le. Super chat ne long 52 tyngka. Dei ne. 52 tyngka em ka long. Nga shu kheiñ na ktien ne ba ka la ma nga ruh kheiñ na. 52 tyngka em ka long. Dei ne. 52 ka long dei. Hmm? Dei ne dei ne. Dei ne ne. 80 tyngka da phi ot na ka tax ar, na ka 20 tyngka 7 tyngka phin ot. Ka poi tang 52 tyngka dei. Ka mut 30, 20 tyngka la sien nga te rim kot 80 tyngka bir dei mo. Be ready, be ready. Ka sorkar ka jong ngi tang ka bym tax la wai bai. Hmm. Boss le Giltes no. Giltes, ngi shait, tip le don bai la hiri la Giltes la. Are bhai ne John la pynma do zei. La pynma ne John la. Okay, to wan sha di wan tei to. Ngin pyndep sha kini ba super chat, nangta ngin sa lehkai na ka full map mo. Ngin sa lehkai redeem noh. Pyndep noh sha kini ba super chat. Te wan kloi wan tei to. King Shadow phi ong kyrteng game dei. Don friend, don friend nga. Uta u King Shadow u don friend nga. Uta u King Shadow u don friend, don friend nga. King Shadow bhai. Shadow don. Don friend, don friend nga uta u King Shadow. U King Shadow u don friend nga. Shadow don. Shadow don King Shadow la. King Shadow bhai don shaei wan noh. La wan battery ïa, hiar shu la 100% battery la. Nga saw u, phi saw u. Sa san bisa dang da la dep terman se ba ngi la kwah lehkai full map. Abo tu lehkai don shaei te wan tei la. Wan tei bhai don shaei. Oh wan tei. Eh, te wan tei te la. Shaei don la. Boss bam shuwa mo. Okay to. Nga ruh bro, kwah lehkai re bro. Oh, mynta mo phi kwah lehkai re mo. Asma. Okay, nice, come on, come on. Wan kloi le, oh, wan tei don shaei le, wan tei. Khnang ba ngin lehkai noh ka redeem code ruh. Wan tei don shaei. Oh, wan tei bhai, don shaei wan tei. Ni wan tei te la kam kai la dos dei. Shim ID jong nga wan tei to add friend nga. Wan tei shim ID jong nga. Oh, ID jong nga dei 433478. Bad itu wei ba super chat mynne dei mano tu? Itu ba send super chat mynne dei mano ti wei? Itu iwei ba send super chat mynne dei mano? Comment sa. Mano itu? Itu iwei ba send super chat mynne dei mano? Comment, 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 shaei don. Itu iwei ba send super chat mynne shano ija le la, wei send super chat ngi ïar ngut le, la sngap jar pynban le. Ngin pynlehkai noh seven uson ma dos mo, ban ïalehkai bit direct da ka redeem code la. Eh, kam kai dos dei. Kam kai le mo. Balei kine ki gil ego, kine ki gil ego, ego ki la ïa rung gil jono mynta le. Poi sha ka gil freestyle. Mano ki leader kane freestyle. Brazilian. Sha long hi boss, kumto kiba bat Redmi Note te kumto hi. Tang ba lada phi peit film te la lut kloi pat, das mo. Simon Soso basa pecah. Tang ne tama tip le, ïa friend hi te le. Kyrteng gamer ki me thu ire, em susah kan. Are bhai. Sha tu King Shadow le. Ka la thait le mo. Chol la kan da phone le chol. Sa tu se shibit mo. Ngam i sure le don che le. Sa tu se shibit chol. Chol sa tu se shibit. La kan da redeem code chol. Ngi na pha la kan da ka redeem code. Dos mo. Nga i la ngok kane battery le 100% kam hiar sure le blei mne le. 100% na battery ym hiar shuh kumne le. Balei le kumne le. Ym hiar to ym hiar shuh to paralok. अरे भाई, क्या हो रहा है le? क्या हो रहा है kine phone jong ta le? Ïa na ïa lam ego ba da mos. Ym ta mo. La ban account. Na ai re ka Bermuda. Ada pur ki tri mo. Chal ada pur ki tri mo, da lut pa mo. Na ïa ong pat de nga shibit mo, ba phim pat da lut re, da lut pa kane map pur ki tri mo. Download pa map pur ki tri, ngin pha ka redeem code ha map pur ki tri, phra put ka redeem code mo. Be ready. Be ready. Be ready. Be ready. Okay, pas la shna. U pas don kumba saw dak mo. U pas don kumba saw dak ei ba suk pa ba suk ta. Te ba phi ïoh kum kata ka phone ba. Tip le. Ym dei le ba ïoh kum kane ka phone la duh la kane ka phone jong nga le. Kane ka phone jong nga ka la duh le, ym dei ba ïoh kum kane, ka dei ba la duh le. Kane ka phone ka jong nga dei ba ka la duh nga tharai ka sa long mynne mo. Te dei na. Dei na. Ai body shot ai headshot na. Ai body na ai head na dos. Ai body shot na ai headshot na dos. Oh paralok. Ai headshot da wan ki PC da wan panel thaj re. Oh boss. To chol ai da headshot te wan. Da wan panel sa ïa peit pat de mo. Da wan panel sa rematch mo. Okay, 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 okay. Chalo. Chalo, guys. Are, la saw lypa la isiar ngut le. Are, bhai. Kiat sal le, ka dang mon phi boss, chal ai da kane wan te. Ngin ai da por ki tri map headshot dos mo, unlimited gloo mo. Te ngan ïathuh ruh shuwa ki rules ruh, shuwa phin ïa join. Am na shuwa ai da ruh mo sa ïathuh ki rules mo. La flop le. La flop le paralok, ai kane map le join ki ym dur re te kane map le. No join ki te le. Kya gunda banega re join ki bhai? Kya join ki, kya re join ki gunda banega? Ap le ngan ong nga da lut le mynne thep net RGB no join ki le. Pat lut hi re le tu ka RGB nang thep ne miet le. Da kut lashai ki mut dei. Ap ngan ong join ki da lut kane map dos mo. U sala la. U sala la dos mo. Oh, join ki bhai, da lut kane map. Tang ai da rum pat pin le, ai na password hana le. Pin shuwa ai da rum sa ai password mo. Pin shuwa ai da rum. Ruko bhai, ngin ïa pin shuwa ai da rum. Ngin ïa pin shuwa ai da rum na bhai, ruko khyndiat. Tang ai da rum pat pin le, ai na password hana le. Pin shuwa ai da rum sa ai password mo. Okay, tu la pin ai da rum dos mo. Download join ki. Ka net dang bun. Download join ki ka net dang bun. Join ki te le ka net dang thep mynne sala le, ar sngi le, ka don. Okay guys, to ready na PC password mo. La ready nga try. Are you guys ready? PC la ready ne em? La ready ne em dos? Headshot. Yes, headshot mo. Te ki rules ki long kumta mo. Ki rules ki long ba nga ki active skill ngam shah pynrah kulmar, nga shah tang DJ Alok bad ki character mo. Ïa ki active skill nga shah pynrah tang DJ Alok bad ki character ïa ki active skill mo. Phi dei ban ïoh booyah. Ta ai na booyah saw kill mo. Ai na saw kill mynta mo. Ai na booyah saw kill mynta mo. Ïoh booyah saw kill. Ïoh snem. Booyah plus saw kill. Booyah plus saw kill. Te ym shah ban team up, ym shah ban ñiah kali. Ym shah ban ïa team up, ym shah ban ïa ñiah kali paralok mo. Te generic outfit ruh, nai na yes ntu. Loadout. Generic outfit line tu in mission no. Okay to. La ready nga try PC baroh. U password long. Pyngan ai, ngan ai password bad ha ka comment mo. Namar kin don kiba delay stream em. Te password ngan ai bad ha comment bad ba nga kren mo. Namar ba nga tip ba ka stream ka sa don kaba delay phi ïa no re no. Te peit password to comment. Password un long 0901 mo, password dei 0901 mo. Password dei 0901. Password dei 0901. 0901. Ei. Kine shi ki join shi squad le, imat hap kick le kine shi dei. Kick ne kumno le. Shi squad beit ki join le, sala le. Ki don ha stream ma kine le. Ki dei subscriber kine shi ya. Kine Gil Tit Latit. Ki Gil Tit Latit dei subscriber ne. Kine Gil Tit Latit comment, comment, comment ha stream. Comment ha stream. Comment ha stream baroh. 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 Like profile jong nga mo, like profile, like my profile game. Like my profile game. Like my profile game, brothers. Mano ne u MX Chan Bor le. Don sma ko mutar le. Chat Bor. Ma nga boss. Tama. Du Gaming. Du Gaming. Wei, ar, lai, haneng i lai ngut. Haneng i lai ngut ki Gil Tit Latit le. Lai ngut, saw ngut ki don. Saw ngut ki don Gil Tit Latit ne. Peit une wei. Une wei i. Real Panel awai le. Mano ne le Real Panel le. Kyrteng Real Panel zei. Don boss, anti san. Tama. Are bhai sahab. Da join sa wei ruh. U ei ruh. Dam dei SUBSHHRA. Hello boss, hello Shen, hello dos, welcome back to my stream. Laban madu si dei. Chalo guys, phi ki Gil Tit Latit. Tama. Boss ngi don baroh ha stream, comment sa ka nga ko ani i. Phi ong don baroh le ngi tang wei le. Wei. Wei ar, tang ar ngut le nga i le. Ki don saw ngut le shen join mynta. Shen join ki join saw ngut. Nga i pat de tang ar ngut ha stream le. Kumno mynta. Ki join shen join saw ngut. Nga i pat de tang ar ngut le ha stream. Hut. Boss ngi don baroh ha stream. Phi join saw ngut phi don ar ngut le. How come le? Comment baroh sia. Comment baroh kine Gil Tit Latit tang peit nga. Ki don saw ngut ha stream nga. Shen join mynta ki join da ka daw. Duni One kyrteng kumno game. Duni One kyrteng kumno game. Kyrteng kumno Duni One. Duni One kyrteng kumno game. Dus. Kyrteng kumno. Hi brothers, hello. Welcome to the stream dus. Ap sa start lut sha kine sia dus mo. Bhai sahab. Ap lang boss. BS12, phi dei BS12 te la. Nga ong kine kiwei la. Phi dei u BS12, nga ong kine kiwei. Password ikhluh, 0109 mo, password, oh, 0901. 0901 dei password. Peit kine Tit Latit shu add player beit le. Hana le ki shu ïa wan stream na le, shu add player le inem. Jong add player kine sia te le, ei, kine Gil Tit Latit ngan add ngan kick baroh ne. Peit nga mynta nga dang weng te wei la add ine le. Hai Tit Latit. Nai add than no. Nga kwah ban ïa ki jingcomment stream le. Ïa add player te ki kloi te le subscriber ba te don don stream le kine sia. Ki Gil Tit Latit ha. La full le boss, hot kin la full kin. Hai kine Gil Tit Latit. Kine sia ki Gil Tit Latit. Shano ki don. Ki kano le mo kine sia mo. Ki don tang kawei ka phone, tang ka daw, kim lah wan stream. Kim lah wan stream, ki lah wan game ka mut. Tama. Nice. Ka mut ba ki wan lah stream, ki lah wan game dei. Nice. That's a lot. Shim friend nga bro. Shan da kawei, shan ali da kawei la. Ap kin da lut sha kine sia. Ap ma. Kin da lut sha kine sia. Tama ki subscribers jong phi. Oh. Ngi ïeng saw ngut. Phi ïeng saw ngut in plus saw ne wei ba phi add mynta. Plus saw ne Play Store phi dang shu add mynta. Okay, dosto. Download kali kine sia ban start no. Download kali kine sia ban start dosto man. To khairi slawan, oh, dama. Bakin to, shipang shipang lele hire. Shah kick re na room. Kin mo shipang shipang om lele hire. Kam shah kick hire na room. Kumno? Kumno baba? Jai jai du suktin. Kumno? Ha? Nga MG Zenex, oh, mynta ma. Phi ap ïa no, ap kiba download. Ap kiba download sa ap ïa no. Ïa phi kiba download ban ïoh start mo. Ngi da ap ïa kine kiba download ba ngin ïoh start. Te start kumno leh khlem download leh. Ngin ïa ap ïa no, shu kick beit. Mo. Shu kick na la u seng ei mo. Nga la ong haduh mynne ba download lypa. Chalo guys. Jingkloi don shaei. Password 0901 mo, password 0901. 0901 dei password mo, 0901. 0901 dei password mo, 0901. Okay, chalo ngin start noh mynta te. Mo dos mo. Ngin start noh mynta. Let's go guys, let's go. Pynlang sing ngaru, wan bor nongsiej tang mo dos. Start te dos. La full khlem jaiñ le password dei. Lai password khlem jaiñ ne. Chalo guys, ngin peit kin sim nomrah kaba ïa shibit. Nga ong ïa kitu, kitu la tit boss, da back wan ha stream, shiphang ruh ym lei lei. Shisien ba la rung harum mo. Kam jar. Hooid mo. Okay. Boss ID game jong phi, ma nga King Shadows. U ID jong nga dei 43347881 dos mo. 43347881 la. Ei ka battery jong nga mynta ka la hiar da pula. Ka la hiar 98% tang ba dang paw ïa nga plug battery la. Comedy la. Ka dang mynta ka la hiar 98%, hynrei ka dang paw ba nga plug battery la. Ka khlem plug re battery. Ka paw ba nga plug la. Paw charging beit la. Comedy la mo. Ka la hiar sha ka 98%, hynrei ka paw charging beit. Shiteng kynta hiar 2% da la shimet la mo. Number pynmih ïa nga CR7, no, tang mo dos. Let's go, ngin peit ine shi dos mo. Mano ba rah kaba ïa shibit. Mano ba rah kaba ïa shibit. MS Boy Kawai don nice to. Kairi, Kaiser, Parma, Romeo Gamers, Kem Raba, Lover Mardo, B12, boss ai number phone phi le. Long. Long re. Phi kwah number te Instagram. Mano ba rah hangne le. Te Instagram. Okay, next time ne, nice to boy, bhai boy, okay, only paksa, only war. MX Dunbar 1K, Badu, Du Gaming, DKS Badu, Frankie, phi season aïu phi lagai. Lagai season aïu. 568 hi. Ngam dei re ta u ul haduh kata ta. 568 hi. Okay, MX Shatbor bai don dei, la pynwada ine shi dei. Maram Blood, VPK Legends, Xerox, nangta u Mister White Star, Lens, Real Panel, Real Panel bhai, number 10 Real Panel. Mano ni bhai la. Kyrteng Real Panel bhai dos dei, peit kai mo. Peit kai to Real Panel. Hato dei sha panel dei tang ka kyrteng na. U dei ba ka kam ne dei tang ka kyrteng Real Panel la. Ka kyrteng te Real Panel mo dos mo. La ma beit, la ma beit. Ka kyrteng te Real Panel ise. Peit sa ka kam shibit long kumno. Peit sa ka kam dos mo. Okay, let's go guys, man Real Panel bai mo dos mo. Ngin peit ka gameplay, boss pynmih ïa nga CR7. Pynmih CR7 la dep start. Une u shu scam tang ka kyrteng, hooid dos mo, dei la. Ngin na peit kai mo. Ngin na peit kai, ngin na peit kai to Real Panel bad ka kam ne tang ka kyrteng na. U Real Panel tang ka nam ne bad ka kam na. Mo dos mo. Hello, ba don boss, nga dep like mo, khublei shibun. Thank you very much. Okay, chalo guys, ngin peit ka game dei Real Panel mynta ka miet la pynma shibit. Wat ju leh kai ïa u Real Panel mo dos mo. Okay, nice oh. Okay, come on, Real Panel bhai, come on, Real Panel bhai, come on. Real Panel bhai to marega bhai sahab. Un sa kawang Real Panel shibit. Mano player dos mo. Okay, nice. Bhai, la pynma la ini, la pynma ini player shibit la. Come on, Real Panel bhai, dos mo. Kata ka gameplay. Sei shisha shisha component. New subscriber Donbor, khublei shibun jong phi dkhar mo dos mo. Thank you very much dos. Okay. Hello, ba Donbor, nga dang like, nga dang dep like mo. Okay, thank you very much dos. Hai, la pynma dei ini sih. One one boss, oi Janki oi, welcome back dos, okay. Real Panel bhai, let's go guys. Ngin peit uto Real Panel te dos te ka kyrteng te la ma dos mo. Ku jersey number 10 sa ka headset shano. Oi Janki, balei kam download ka map Purgatory? Sa le ka net dang bun le. Nga kyrteng Mbappe ha game mo, ma nga ba san super chat Simon. Okay, Mbappe mo. Kumta mo. 434778 dei jong nga mo. U ID jong nga dei 434778. Ngan phai kynduh na phi para ba ïa super chat mo. Birdie mo. Ïa phi si ar ngut ngan phai kynduh para ba player super chat mo, Birdie. Birdie na phi si ar ngut mo. Boss nga shu wan like mo. Okay, khublei shibun BSK Buster ka jinglike phi brother. Okay, nice oh. Ini Real Panel tang ka kyrteng ne bhai la. Ka kam dem poi le shisha la. Rise up bhai Arkil la kawang. Nice. Real Resort Arkil nice oh. Okay. Are, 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 are. Are. Triple takedown. Ye kya hai bhai sahab? La pynma dos dei. La pynma shibit. Romeo Gamer bhai, Gamer Small Arkil ne bhai Romeo Gamer. Pirit ïa commando. Tama. Mano ta la. Shikil, shikil, shikil ini si la peit. Boiga shkel, Dabiang shkel, Pon Sim shkel, Real Keri shkel, Kaiser shkel. Are, are, la ka bang bashibit, la ka bang bashibit, Suman bhai mon. U Kaiser bad Real Keri, oh, um dei la lang dei, um dei lang ring si, okay, so. Pon Sim bhai don ne. MX Boiga ruh don. Bhai sab, mano ba rah ka booyah shibit le. Bhai, bhai, bhai. Mar dei ni si dei. Romeo Gamer bhai, ar kill la rah ïoh ne bhai dos mo. Ar kill la rah u Romeo Gamer. Okay, nice. Are. Okay. Okay. Nice, oh. Good night, boss. Good night, dos. Ke super dar mo. Are bhai. Nga ong phi mo, lada phi, au, ne bhai msha are ne wei. Lada phi khar ki script skill na madan rem. Wat ju use ri kum u Dimitri. Ïa sngewbha. Wat ju use ri kum u Dimitri, kum uba pyn damage kiwei mo. Lada phi khar ki skill na madan ruh. Kum u Dimitri, wat ju use re. Da phi khar pan, oh, Nirom Shah are skill, nice. Nirom Shah are. Bom Shah are, Bom Shah are, da ngut, Nirom Shah are, lai ngut, saw ngut, oh. Saw ngut skill Bom Shah are, saw ngut mo. Saw ngut ki character Bom Shah are, san ngut. Hynriew ngut. Hynñiew ngut. Hynñiew ngut Bom Shah are character skill. Phra ngut. Khyndai ngut. Khyndai ngut Bom Shah are character skill. Khyndai ngut Bom Shah are character skill, 10 ngut. La, shu mat. 11 ngut. La, 12 ngut. 12 ngut character skill Bom Shah are. 13 ngut. 13 ngut, 13 ngut, 14 ngut. La bong. 14 ngut character skill Bom Shah are. 15 ngut. 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15. 15 tylli character skill Bom Shah are. 16. 16, 16, 16 ngut ki character skill Bom Shah are. Kiba lehkai mynta ba dang im ki dang don sa 16 ngut mo. Ki bym shah ki character skill mo. Da lah kitu ngin rematch mo. Te ki bym ju peit stream i ma tip shu la. Da lah kitu ngin sa rematch. Da lah kitu ki 16 ngut ngin sa rematch mo. Kiti bym biang character skill ki don haduh 16 ngut ïa i mo. Ready mo gamers mo? Ngi lah ban ïoh rematch ruh. Ngi lah ban ïoh rematch ruh. Namar ki players ki bun bym biang character skill. Ki ïa pynkheiñ ïa ka rules. U Real Pan le sul number kano la khlad ma nga ruh. La khlad sa ka sot le. Shi kill le u Real Pan le zai. Tang shi kill le Suman bhai kman. Shi kill duang ra uni u Real Pan bhai. Okay, nice Real result ne. Are, saw kill la rah ne bhai. Nice, oh. Are, nice. To, ngin peit kane gameplay ne bhai long kumno. Ronaldo ne Messi. Ronaldo ne Messi ne. Kham best ka Messi hi, ïa bym doh. Are bhai. Phi ong ka Messi bang tleh Messi le, phi ong Messi dei. Boss, last ka nai ong boss of no. Biam nong. Dang lehkai sa kitu boss pecah ruh ki dang don. Are lom na dus dei. Ngin peit ka dus mo. Ni bhai mlong character skill dus mo. Ba jop ne enjoy phi sia. Tang ba rak sep lang nga ha guild jong phi. Oh, tama. La poi ïa ka rank jong phi. Phi lah sa pynjeng guild. Ka rank la poi kano. Ka rank jong phi la poi kano. Kumno ID khlem ïoh bat. Ïoh bat hana la. Thoh kan le. Thoh tu comment. Thoh tu comment ID jong nga. Sa ïohi comment. Ham tang kam bat la ïohi comment. Thoh ID jong nga mynta comment. 4334784001. 4334784001. 4334784001. Snam. 4334784001. 4334784001. Okay, nice, so. Lad ma dus ni Real Rizzo dei. Password le boss, ïoh rei. Password? Phi kylli password mynta mo, la start ka game jan kut ruh. Sa la dus mo. Okay, nice, ma Rizzo bhai, kumno Suman. Rizzo bhai. Te ready mynta lashai la ka shnong lashai mo. Lashai ngin phah ïa khun shnong lashai de. Lashai de da ka shnong ïa shnong mynta lashai de. Be ready guys mo. Okay, nice, ma Rizzo bhai, kumno Suman, Real Rizzo bhai la shu mat shibit. Rizzo san kill la rah ne bhai dus dei. Rah ne bhai la. Okay, nice, so. Are bhai. Are khatam. Khatam tu bhai dus dei. Te kai Prime chal chal. Ngin bata ka game lem Prime lang no. Boss ra subscribe lang jong nga se jong phi ruh nga la da subscribe. Okay, to BR Gaming. Sa send ka link jong phi ha Instagram mo. Sa send kata ka link jong phi Instagram nga. Kumno ID khlem ïoh bat. Chalo guys, ULTNT Sun 99, ngin peit ka gameplay ne bhai Prime ne wai la. Ar kill ïoh dus mo. Ar kill la rah une u NT Sun. La mai se ar kill te. Okay, nice to, NT Sun bhai. Okay. To NT Sun to. Kon ma dos ni player dei. Ada kait u player la. Ada kait uni player dos. Uni player ba la pynmai sha ka gameplay la. Kumno dos kumno mano brak ka booyah shibit, mano brak kata ka booyah shibit, bhai la shah thang da ka ding. Are bhai. Brak ding ding am ir mane don brak ding. Utu ma trai u ïoh na dukan ma trai. Tama da use ka kum Dimitri ngam shah ban use i. Ka last zone i im shah ban use tu. La dep Assam, la dep ise. Lem da dos mo. Okay, next one NT Sun lagi mo dos mo NT Sun 99 ngi pynta ka gameplay. Kait no player dei. Prime internet bhai la. Mano brak ka booyah shibit. Okay, nice. To. To, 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 ka zone la jngai. Are bhai. Job Meghalaya. Job Meghalaya. Saw Naza bhai ka don suman like kill bhai la ra. Au la ïap zone. Khatam zone ni bhai te. Ni bhai la ïap zone ni bhai te. Khatam. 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 Mar gya la. Mar gya tu bhai dos mo. Ni bhai la ïap dang im biang la krum ta la. Krum ta la. La ïap sal dang im biang la mo dos mo. La ïap dang im biang sa ni bhai la. U Paun Syiem. La ïap dang im biang sa la ni bhai. San kill la ra ni bhai dos dei. To enemy, enemy, enemy bhai. Enemy tu don. Hangtu don enemy dos. Are bhai. Okay. Are. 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 Are bhai. La shah siat na khlieh. La shah siat na khlieh. Khatam. La wan dus ni bhai dei. Hapoh ïing bhai la. Nga u CR7XMRSJ. Tama. Tama dus. CR7XMSRJ mo. Ka mut aïu kata. Ka mut aïu brother kata mo. Okay, nice, Paun Syiem bhai to. La sei ka gameplay Paun Syiem ko nus man. U Paun Syiem bhai la sei ka gameplay kaba i khan sha dos dei. Te kait no player le shibit. La shong beit hangne le, hangne le. Ai kong baroh la camping hangne dos man. U Paun Syiem la camping hangne, baroh leit wad beit, leit wad beit, la camping hangne bhai mo. Leit baroh. Nga te dang shi dep le kai bad kynsai. Live tang rem pan om tama. Rematch om tama. Okay, wang dos man bhai man. Rush baroh, rush baroh, rush baroh. Rush baroh ne bhai, rieh hangne ka ïing camping. Camping ka ra, rush baroh ne ïing. Ba peit peit stream kynmaw ba u Paun Syiem dang rieh hangne. Rush beit. Are camper sala le. Camper hai bhai. Camper dos dei. Sala camper sala. Camper sala. Camper sala mda tur sure bhai. Okay, nice, come on, Paun Syiem bhai. Okay. Dunbar batai lem ID game jong phi. Okay, nice, oh. Okay, kong Paun Syiem bhai, kong Paun Syiem. Paun Syiem bhai, la kai bhai dosto ngin peit ka gameplay mlem lah shibit. Okay, nice. Are bhai, phra kill la ra dos dei. Phra kill la ra ne bhai, la kynmaw le. Mano brak ka booyah shibit kong Syiem bhai. Boss nga shu wan tang ban mo. Okay, em balang bhai, nice to. Are, nice. Come on dos. Mano brak booyah shibit, la pynmah dos Paun Syiem dei. La pynmah lei de bhai, la pynmah lei. Wat ju lehkai kong. Okay, nice to, come on Kaiser bhai to. Kaiser bhai, Romeo Gamers, nangta KM Baba bhai. Romeo Gamer, la pynmah dos shisien dei. Mano brak ka booyah shibit, come on guys, come on. Paun Syiem bhai mynta la phra kill la ra dos mo, la pynmah de bhai shibit la. Phra kill la kawang Paun Syiem, wat ju lehkai kong. Wat ju lehkai kong dos. Phra kill la shisien bhai dos mo. Okay. Are. Nice to. Paun Syiem bhai dusmon, lehkai bha Paun Syiem dusmon. Lehkai bha bhai, la shu mat shibit te. Okay. Are. Bhai sahab. La mar dei. Comment dos comment, wat sngap jar jar, shano ki comment ki jar jar la. Ki comment shano ki jar jar. Comment thar thar, comment thar thar se guys. Why are you guys sngap jar jar? Why are you guys so sngap jar jar le? Comment beit. Ne ba comment shuwa nga ne. Boss, oi dame ben biang dos. Welcome back dos, okay. Nice to. Ala ka dos zi dei. Boss off not ne dep kane em off re. Dang bam ja boss. Oh, dang bam ja smo. Tamo. Okay, nice, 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 nice. Em pegai ni player smo mano la kai mo. Ala kai lang se, why not? Ai beit i ke, balei ai. Ai beit i se, balei ai dos mo. Tama dep kane thngan ai shuwa kitu ki player ba super chat mo, 1x1 itu sih mo. Kitu ki player para ba super chat bir di mo, ngan ai 1x1. Khlem wan terut boss, ta ki asam. Nang mo. Okay. Are. Are bhai. Tu si dang busy bane khun ne bhai tele busy mari mari ne bhai de. Okay. Are. Are, are bhai. Ab mara zel mara. Khyndai kill la ïoh ne bhai kumno sman. Khyndai kill la ïoh mo. Khyndai kill la rah ne bhai mynta. Nice. Sa ap ïa nga mo den mo. Oh, ta mo. Are, are, are. Are bhai. Donbor, kwah kynthei phin pynïaid ïa nga, oh, ta mo. Balei phi dei gay ne lem ïoh re da wat lade. Balei phi dei gay ne da wat lade ïoh re. Are. La rah u MG Zenex. La rah u MG Zenex. La ban ma dos ne bhai dei. Boss nga la kwah lehkai boss. Oh, mynta sngewbha dos. Okay to. Une bhai la rah ka Redeem code kaba. Kaba 80 tyngka paralok mo. U MG Zenex la rah ka Redeem code kaba 80 tyngka. Nice. Une bhai la rah bun sien dos stream dei. La kano sien la rah une bhai mynta stream la. Phi sim ïa lah ne le, lah beit, ki lah beit kajuh kajuh le ki player le. Phi sim mat ïa lehkai bha le. Ïa lehkai bha le. Man ba nga i ba ki rah beit kajuh kajuh le ki Redeem code ki player le. Phi sim ju, um ju leh bha dei. Man ba nga i stream ki rah beit kajuh kajuh ki player le. Man ba rah Redeem code le. Balei phi sim kumne le. Um nang sngewbha lehkai Redeem code ruh. Lehkai bha le. Da phi lehkai Redeem code me lehkai bha nga kwah pynïoh da ki player le. I nam la bun sien ki ïoh beit kajuh kajuh player le. La kajuh kajuh Redeem code le. Kajuh kajuh beit ki player ki ba rah le. Mo dos mo. Dei ne na. Okay, te wan noh kitu ba send super chat ne. Ïa wan noh. Ïa wan noh paralok kitu sia mo. Ïa wan noh guys, ïa wan noh. Tu bai super chat mynne ngin ïa peit noh si player mynta. Ap lang Donbok. Ngam dei Donbok le. Mo Donbok le. Um don Donbok le ne stream. Um don Donbok le ne stream dos mo. Um don Donbok le. Te nga try tu ba la, tu bhai la jop shi jop te la tip nga try ka rules te mynne kumno. Te sa tak si nga la tip ka rules dos mo. Dei ne. U tu bhai nga try la tip ka rules kano ban leh. Nga try la tip ka rules te nga ha group mo. U tu bhai la jop ba la ar sien lai sien te la. Easy game mo dos mo. Easy game paralok. Shna custom le, kane custom nice la shna. Nai duo. Players kumto. Okay, kumto, kumto. Nice. Hello boss, phi long kumno kala ne mo. Ab ngal bro, nyngkong ïa tu hi, tama. Okay, tu. Kumto. Nangta hangne, kumne, kumne. Kumne te wan itu ba super chat ne mo. Wan tei bad utu u Mbappe dei. Kyrteng Mbappe ba kim. U wan tei bad u Mbappe. Wan tei bad Mbappe wan u dos mo. Da kynmaw ne me nga. Oh, jak jak. Tama. Phi dei mano le. Ba ngim kynmaw re. Phi dei mano ba ngim kynmaw re. Phi dei mano ba ngim kynmaw re. Nga tip phi dei jak jak. Ba ju wan asem jong nga. Hat sala. Phi mut ai ne, biang ne phone up boss. Tama. Ai ngan peit kai nga mo boss. Okay, why not? Boss ai lang se. Kine si le shu reject beit le mo. Khnang sngewthuh mo. Da ngam reject re em ki shu at shi at shipang shipang. Nga dang shna room sala hapoh stream. Nga dei ba pyrtam ne ki Khasi baroh. Oh, tama. Okay, da rin mo. Love you boss, love you too brother. Okay, te wan okay, te ba player ba super chat, ngin peit khun para super chat dos mo. Jack Bekarus. Oh, mynta mo. La shu ba dei. Okay, wan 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 tu player ba super chat ne. Ngin peit khun player para ba super chat dos siar ngon mo. Okay, King Shadow bad Mbappe. King Shadow bad Mbappe ki la wan mynta. Let's go. King Shadow bad Mbappe. King Shadow la wan sa Mbappe bad. Mbappe don shei. Mbappe shei don. King Shadow la at le mar le la wai la sem ba phi don che nga dep shem front MB5 ma. 37 level la shimat. Nai ak he baba. Yon kill ni kong ya phi pershang. Okay, wan don che Mbappe bane. Mbappe don che dos wan ak klui. Ngin phai khun special ing share dos ma. Kine ki players arngut. Kine ki players arngut. Ki player para ba super chat ngin phai thma mynta. Wan ak klui dos. Don che. King X Shadow bai. Nang tau Mbappe don che Mbappe bane. Mbappe che don. Che don Mbappe la. Are o Lamine Yamal bhai. Kidhar chala gaya? Okay, la wan Mbappe dos ma. So Shadow wan dos wan. Shadow la ada phi la arsen laisen mar. Ni bhai shibit ngan peit Donbor ngai pershang re mo. Yo ngan pynbam zero. Tama. Jak la kill Shadow ya nga haba nga don stream. Tas mo dos. Okay, wan klui don che Shadow tu. King Shadow don che wan klui sel King Shadow le la. Ar ke baru mar le. Nu King Shadow tu le. Oi, King Shadow bhai. La ar ka dot mar le wan kloi, don shai. Ani ngan kill stream hi tmo. La wai ni Shadow te le, la biang ni Shadow le, da ar ka dot mar le. Thai la mo. Pai. Kam kai ni Shadow te le. To. Pynsangeh ni Shadow le, man ter le. La ar ka dot mar, ar ka dot mar le, wan tu John wan, John shai. U John don shai, u John ruh mynne pat rem re mo, u John tu leit offline noh. Hynrei pat rem re u John mo, to wan u John to, ai u John ne. U John pat rem re mynne mo. U John pat rem re ne la rem ne. Pat rem re hoi, pat rem re. U John pat rem re mynne mo, wan u John wan noh. Wan u John. U John mynne leit bam ja, ta ka daw offline. Tin pateng biang u John mo, John ban Mbappe. Wan u John bhai wan noh. John bhai wan noh. Ngin pat pateng biang u John namar pat rem re u John dus mo. Kynmaw ïa kata ba u John u pat rem re. Nga tharai u lah ban long champion ruh mynta miet. Lehse u lah ban long u champion ruh. Okay, la wan biang u John wan noh. Chalo guys, u John bad u Mbappe mynta ka wan san gameplay mynta la tharai. La u John la Mbappe ne. La u John la Mbappe ne. La u John la Mbappe ne tharai dos ong phi sia. Phi kai mo. Ngin sa ïa post next mo, be ready mo. Be ready. Nga ruh mynne pat rem re ai biang ne kumno. Phi dei mano. Phi dei mano. Who are you? What is your name, Bogim? Phi kyrteng kumno, Bogim? Boss, oi oi. Ki bym don friend te jynjar ban ai biang ruh, hynrei kine ba don friend te suk. Phim don friend em bad nga? Don friend em? Jynjar khyndiat te. Ai HT da, ai HT da ka SQ Donbor. Okay. Mano ba job katu ka termen boss? U job utu u Zanex, Zanex, Zanex. Ai ngi ruh boss hoi. Kata em tip re, tama. Kine phi Donbor, kam nap, das mo. Okay, next one, Mbappe bai kumno sman, Mbappe bai bad John kumno. Mbappe bad John, are bai kumno John bai. Are bai, nga la ong te le, u John naduh mynne pat lim re das mo. Kynmaw ïa kata mo, ba u John ha ka wan san pat lim re. U John um pat lim, u dei legend naduh mynne, ba champion, ka wan san. Nga la boss, nga la ïa phi, oh, tama. Da lehkai BR ne em bro, BR. BR te tip shuh. Nga mut la rem le boss, mynta BR tang ba la jop beit, tas mo. Dang ai biang ne kumno boss. Yes, net ne em lehkai. Lang. Join boss, da phi net join boss, da phi net. Da phi net join boss. Nga shu pha lehkai te le. Da phi net join boss. Kyrteng jingnud na nud set. Phi da nud join boss join. Join da phi nud join. Join da phi nud join, join boss. Ki ba nud ba nud join, join boss. Ba nud ba nud join, join boss. Ba nud ba nud wan. Ne bai kini jingnud te le mo, te ngan ong phi da nud join boss. Okay, are bhai sahab. Kena cuan. Ka friend list jong nga kam dap, kam don jaka re dos namar phi. Ka la full. Ka la full dos. Namar ta ki ba kop, ym don jaka re. Ka friend list jong nga namar ta ki ba kop, ym don jaka re. Mar ka friend list jong nga ka full. Ban nga chal, chal le. Long na lang nga boss, long ni, blame long. Okay, nice, manus man. Bhai, kuman John bhai. Are bhai, normal dei John dei. Kuman John bhai, kuman Usman. John bhai, la shu pynman John shibit la. Are bhai, la shu mat Usman. Ïa u John ym don shu ba la makhlem. Ïa u John ym don re ba la makhlem da sama dei. Good night ta boss, thiah suk armau bhai. La ma sha dei. Boss ai bad nga. Oh, okay, nga sa ai password mo. MLA bhai, nga sa ai password be ready mo. Be ready, nga sa ai password dei mynne. Remember me. Tama. Hooid, ngan sa ai da password. Ngan kynmaw phi dei mano, phi dei u armau, phi dei u armau. Te ngan sa ai da password mo, be ready mo. Sa tang panel si one. Ta sma. Sa tang panel sma. Ai nga ngan pynlem ïa John. Ta sma. Dei na kane ai nga mo. Abu jat li mat lip lut baroh. Balei phi fan panel sna ne? Ïa nga bad boss la slem ngam ju ïa la kai re. Ta mo bian lyngkhuh bai. Okay, nice one John bai kumne sma la pynma kumne. Ai tu is tu le boss. Ta mo MLA ruh le kai Free Fire. La ïa ruh ta te. Ta kan mo. Ai kine ki tik zai boss no. Leng dan box ngan shu ap peit kai. Nga dang ada phi ka mut baroh kin sa pan. Ai nga, ai nga, ai nga, ai nga, ai nga, ai nga te le. La kum ka ïew ai nga le. Ta ka dang sa ada pasar ruh. Lada ngan at khnang phi wei em. Ei, sa la don bor ai tu le ngam ar le. Ei, ïa tu ar le ngam ar le. Ta ka dang. Ta phi kwah ban lait ïa kita ki ktien em. Send na ka super chat la biang. Kita ka slot. Kum don ba kren kita ki ktien. Ïa send em. Okay, nice to. Abu na dei John nei. Are bai, kumne John bai. La ka wang sha la John le. Au bai sap. Ïa la kai lang nei kumno ne boss. Boss shi keng ITS2 biang ong ta mo Mizumi. Ai nga don bor 186. Oh, ta mo. Okay, nice one John bai. Are bai, la ma le. La ma le small. La ma le John nei dei. La ma sha le. Te mano ki bym kwah le kai da ai te. Long em don bor. Ïa kai long. Are, come on John bai, come on small. John la pynma ka gameplay, come on John bai, come on. Panu te paralok ba don hangne. Ta mo. La shu mat dos dei ni bai dei. Te kai blot ni John le. Ym don le bam khlem le. La shu bam zero le. Le bai le. Boss, oi dos oi, welcome back dos. Le kai no, hangne sumi. La join, oh, ta sma, ID room. Oh, ID room am sa pyn nga dos mo. Ngan sa pyn dep kane bir dei mo. Ngan shu ap peit kai. Oh, ta mo. Oh, hai to, peit peit dos, why not? Are, bai come on John bai, come on small, simple gameplay, come on small, John bai, come on. John bai, la was dei. Ngi pat phi account pat suda, ei boss. Oh, ta mo. La slem ne boss. La 2 kynta 30 minit bitik. Okay, la poi 30 minit. 2 kynta 30 minit dos mo. Okay, kumno u briew u juh shi u juh ba lehkai namar ba um rem te le. U lehkai u juh shi u juh namar um rem te le. Phi sim ba rem te le. Mano ba um lehkai u juh shi u juh le. Ha, u ba jop u lehkai ba shi lynter ruh. Ha, la ne ke stem jong u boss kan ki win. Bro, u shan la shaban hoi, shaban hoi. Ai bat player sigo da um rem. Kine se ki player kine ki fan panel suda kine se dei. At sala le much pri suda le. Ni subscribe bro, khublei shibun dos. Thank you very much brother for the subscribe mo. Okay, next tang ada password dos mo bir di mo. Tang pin show ID room. Ah, ma shan password le, dei kano password tu. Sai password mo den boss. Oh, um don don bok le ne le. Um don don bok le ne dos. U don bok don chei. U don bok u don chei. Um don don bok tang me stream le. Chei don don bok le. U don bok u don chei. Show don bok u don le. PCN jong ngi le. Um don don bok tang me stream dos mo. Sai password mo, don bok. Kitar gia don bok le. U don bok la jak shano le. U PCN jong ngi jak shai im tang mit. At sala le. Shai jak le mo dos mo. Shano le jak u don bok le. Ngam irim tang mit don bok u don re le stream le. Are bhai. Bye, good night all of you and good night boss. Okay, thik suk ta. Okay, to pengen ai na official ID room to comment dos mo. Ngan ai na official ID room nga try pillar di baroh hi bane ID room nga. Ngan peit kai mo bano la pli mo John mo dos mo. Ïa John te pela ba khlem room ne. Te ngan peit kai don don bala ba khlem de. UID room. Utu UID room mo. Utu UID room. Okay, shim ID room kan. Tu ID room dos mo. Utu dei ID room. Ngan ai da password, password long kumne ha room. Oh, password long kumne ha room dos mo. Oh, password long kumne ha room. Be ready. Nga la easy game, das mo dos. Password dei 11RR mo. Password dei 11RR. One, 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 one. One, Romeo Gamers. Romeo Gamer. Romeo Gamer. Bhai sab chalo. Lam mar dei. Apan ma bit tate. Tate lama bit. Tate lama bit sibit. U Romeo Gamer. U Romeo Gamer bad u John mata kini khon kawan slim play. Zora katma ma. Sala katma ka pais khlaw da tele. Chalo. U John bad Romeo Gamer mata kawan slim play. Mana pernah try? Mana pernah dos? Mana pernah? La u John la Romeo Gamer ne. La mar dei, ngan thiah na mo boss, la shai hap leit school. Okay, to thiah suk to chanlang to brother. La jop redeem code to mo chanlang mo. Free Fire India. Chanlang to la ïoh bai, la ïoh bai mynmiet man ka miet, man ka sngi la mo. La ïoh bai rumpum man ba leit school mo. La kano sien la jop chanlang to bro la. The next bhai, la kano sien to jop redeem code la khlad sngaru. La kano sien la jop redeem code. 150, 50, 50, 80. Tip shu la, la kano sien. 100 la jop te tu bhai la. Mo, chanlang tu bro mo. Arsien boss, arsien tu mo, awan chak ha. Arsien tu mo, thok ne bhai la. Lai sien ra ba mynta ka miet. Nem jop ne mynta ka miet. Mynta me MG Zanex ym ba jop wei. Ym dei smo phi MG Zanex. Dei em. Lem ïoh, mynta smo. Are bhai. Ama dei kumon John bhai, kumon smo John bhai, kumon. John bhai. Okay, nice. Are bhai, la ma bhai, la ma bhai, la ma bhai. Are bhai, kumon Donbor, la dep, la dep hangne. Rung jong ki OP BL squad mo. He, mano pha rung squad le, nga pha la kai wan squad ne. Mo, pat thiah sa Donbor, pat thiah. Hello boss, nga dang shu wan nga te mo. Good night boss, thiah suk to. Okay, lai sumon bhai, Romeo Gamer, kumon sumon, Romeo bad Gamer bad John, ta ka wan sngim te. U Romeo Gamer bad u John, mano pynlah. U da ka te Romeo do sei. Tang lada phi leh kai wan squad, bat tang shotgun mo. Ngam shah re bat artylli, da phi bat artylli, ngan kick noh, da phi jop mo. Bat beit tang kawei ka kti mo, tang kawei beit ka kti, da phi leh kai wan squad ne stream ngam ta. Tang kawei beit, wat ju bat artylli, bat artylli da phi jop ngan kick noh. Da phi bat tang kawei, mar phi leh kai wan squad phi leh. Okay, nice, mar phi leh kai artylli, artylli nga tip, phi dei ki player jump shot, jump shot shotgun. Ta ka dang was ang, like na kita ki players. Ngin ai da ka, tang ka shotgun beit. Okay, nice one, John bhai, kumon sumon. John bhai. Are nice to. Are. Are. Bhai, da ka dus dei bhai dei. La pynma, la pynma le John sibit le. La pynma le. Wan tei Lyngdoh, ïa phi katno, katno phew sien nga la mynne le. Leit peit bha la ka stream. Are bhai. Wan tei Lyngdoh, katno phew sien nga la da phi mynne. Balei ym shim le, ha? La katno sien nga la da phi mynne. Um dei phew sien, tang ban hynriew sien nga la da sngew. Kum ban hynriew sien, hynñiew sien nga la da phi mynne le. Um shim te, um shim beit tdot te, tdot te le. Nga sngewthait ban ad le phi le. Ta da hap cancel le wan tei phi le. Ngi la ad da kaba hynriew hynñiew sien la shu waste ka por tang ba ngi ad da phi. Um shim re tdot de tdot beit le. Hey Donbor, oi, hey Donbor, hello Pali, oi, welcome back dus. Mar sene John dei, um don ba la khlem shuh le John le. Ïa u John de la jot khlem mo. Pynkyllem ne bhai, te dus la jot teng teng la. Come on Romeo Gamer bhai, hey Donbor. Balei dus. Welcome back. Okay, nice to Romeo Gamer to. Apa malas ne player dei. Ka don man bad ken saw tylli ruh. I know ïa nga next. Oh, tama. Okay, nice to. Are. Apa malas dei. Ka don man ki dus, ngan sa ai sa ka mon ka jong nga, da leh kumta te. Ngi la ong dus mo, ngi kwah ban ïa ki, namar ki nongpeit ki jong ngi ka dawa ba ym ïalehkai than ka jump shot, ki isih te leh ba lehkai than ka jump shot shotgun em. Ka jump shot ar ar te shotgun em, ki isih te ka daw. Kum ka jingdawa jingsubscriber te, ngi phah ban ïa bat tang kawei, da phi bat ar tylli phi jump sien ngin weng noh. Sien em. Kylli boss ba phi la ai lehkai ïa nga, u noob. Okay. Welcome. Okay, next John bhai, come on, Usman. John bhai ka gameplay la pynman ne bhai. Are bhai, da ka dus ne John dei. Okay, nice so. Are. Are. John bad Romeo Gamer, mano ba la dus sibit le. Come on Romeo Gamer, come back, come back no Usman. Come back Romeo bhai, come on. Are, nice. Are. Are bhai. Sei ki buit ki bor kein boss. Ta kein leh nga la sei buit ki bor kein kajuh hi, kumba ong phi ïa. Boss ma are nga King Shadows. Ei dus, nga ar kano pro sien ïa King Shadow. Phi kano snem King Shadow. Ma to khynnah de bhai de, na kren ka KF sutur la. Ngam ne nga ar phi da kin drew news sien phi ma accept de dus, nga leh kumno. Are nice. La mar zei. Next OP BNL squad, 2S2 mo, long ne kumno long re. Ngi phah 1S1. Ngi phah ka 1VS1 dus mo, bir di mo. Okay, nice mo. Are bhai, me John da la shu mat dus. La shu mat dus John la. U John da la shu mat dus zei. Boss nga peit naduh 8 baje. Wa ym ïoh kyndeh kai. Ka jingnang thok kire la. Tang thok ruh nang thok ne bhai la. Une bhai, u MLA tang nang thok ruh nang thok ne bhai dei. Tang thok ruh nang thok ne bhai le. Mano la on seng ma 8 baje le, on 9 tam le. On 9 baje kano minit le mane le. Tang thok ruh nang thok ne bhai le, 8 baje la on stream, la peit no 8 baje na le. Sala le, tang thok nang thok ruh le. Nga on stream naduh 9 baje tam le. Nga sumar le 8 baje le. Nga on beit 9 baje tam shaneng. 9 plus mane nga on. Hat sala le. Kumno mynta le, nang thok le, thok ha man ka 5 snem le, ïa nga thok, thok mynta ka miet le. MLA le, thok kan 5 snem nga na mut le. Nga mut u thok man ka 5 snem, hynrei thok ïa nga mynta le. Na la peit stream naduh 8 baje le, nga on 9 tam le. Leit peit naduh Instagram ruh, nga on stream kano baje. Leit peit Instagram ruh, nga on stream kano baje le, mane le. Ne bhai kan le. MLA sala le. Peit ïa rngai. Tip shu le. Ne bhai peit stream naduh 8 baje te le. MLA sala. Une bhai te le, MLA te le kyrteng le. Sala le. Naduh 8 baje na le. Thok ruh nang thok kire le. Le kum Prestone le, pynbeit man ka 5 snem le mo. Game password mo. Don bok ngam ïa le password phi start, okay. Boss, kumno phi ai. Ha Insta, nga kyrteng Donbor Gaming, nga ai kyrteng Donbor Gaming. Donbor Gaming Instagram mo, Donbor Gaming. Okay, nice one, bye, come on, Romeo la come back, nice one. Oh, Romeo la come back. Siat tu bro te John te shabala sam thiah ngam la ïa shuh tas mo. Wantei Lyngdoh la sa pynjah sa sien la poi 40 tyngka le to ri no to Wantei to. Imat Wantei la kwah lehkai palat le. To kane kan lehkai biang to. Haduh da poi 40 tyngka lehkai ne bhai dei. To next kane mo Wantei mo. Mynta la send, mynta la send biang. La kwah lehkai palat shaba palat le imat le. Okay, to ri Wantei mo, sa mynta Wantei mo ngan add biang phi da ma accept sa mynta dus la jynjar ban add biang le. Okay, nice to. Are, nice, Romeo Gamer bhai, kemana Usman? Are, Romeo Gamer bhai. Okay, nice, da ka dus ne bhai dei. Are bhai. Le bhai le. Le bhai le. Le bhai la pynma dus dei. La pynma la u John le. Ïa u John te don la pynkhlem le. Ïa u John te dus te ban pynkhlem la John le dus mo. Dei ne ne. U John te u John shai le du bhai le. U John Abraham dus mo. John Cena ne. Te ka dus John dus dei. U John la shu mad ka mon guys man. U John u la shu mad palat kata ka game le, ym don shuh ba khlem ka namta. Shano ki guys baroh la. Ki guys baroh shano ki don. Ïa u John ym don ba la khlem la bat champion ne bhai shibit la. Da bat champion ne bhai ka mut la best dus mo. Ka mut ba lashai ngi la buh da ka dur u John. Wan pynlem u John ne champion. Mo dus mo. Ngi la peit mo, mo bat champion tang bit mo. Ai nga pyndep nga. Jama. Okay, to King Shadow Birdie mo. Birdie King Shadow to ngan ai la kan dep kane te mo. Ai bat ngi, ïoh u rem, ai bat ngi hana la. Ap da la wan nga. Off stream katno baje boss. Sa peit ngin sa off shibit, kumba ka siteng ei ruh mo. Sa off kumto hi. Okay, nice to, John mai. Are, la wan mar zei. Crash tang ne khat adunar sa peit kai. Shan YT ban ho gaya. La ban bhai. Tang bar de penisil la Assam bad Meghalaya. La shu met Romeo Gamer bhai, la come back dus dei. La come back la Romeo Gamer la. Oh, Romeo Gamer come back la. Dep lehkai la Assam bad Meghalaya. Dep la. Boss Donbor. Nga tang shu wan night mo boss, khublei shibun. Nga ruh kwah join. Okay, join, join. Why not? Join beit, join beit, join beit. Romeo Gamer bhai, kumno sma lo join kumno. La dep pali jop Meghalaya. Ha, la dep jop Meghalaya. Okay, nice. Kumno bhai kumno. Ap ma plan ni join dus dei. Balei use panel ne bro? Hoi, oh, Shan YT use panel kan. Nga long ruh jingshai stream jong nga. Por ba lehkai biang. Jingshisha nga khlem pat jingreport em mo. Nga tharai phi la report barabor, dei khlem ban re. Te hangto ka sngi ba lehkai biang, lehkai kata ka tournament kaba 100 tyngka em. Lehkai ryngkat 100 tyngka. Nga ithuh ba u i location te la. Te nga la ong mano dei panel te nga report. Te bun ba dei kiba ïasaid nga ba ong Shan YT ym dei re panel, ym dei re, ym dei re, ym dei re. Khi la shai mynstep la ban account le. U Shan YT le. Comedy dus mo. Comedy sala mo. Sa kynmaw. Ïa mo boss. Nga ruh mynno pat ju tip re ba u dei panel. Ngam pat ju ngeit re ba u dei panel. Mar ki bunsien ngam ju kynnoh re te. Ngam pat ju ong re pat ju under proof re. Hynrei mar ba lehkai kata tournament nga ithuh ba u location beit ki enemy le. Shu leit beit le. Bhai ki ong na em ba u pro hana le. Ki ong te subscriber em ba u pro ym dei re panel phi la shu kynnoh hana le ki ong na le. Hynrei khi la shai mynstep la ban account Shan YT le. Comedy paralok mo. Ak pro, ak pro dei panel te la sia la. Ak pro, ak pro stem ka jong ngi da u panel te la. Hap ban ise. Okay, are bhai. La rem beit John, la rem beit John dus kumno. Tang use panel mo, yes, hoi kin dus. La rem beit dus John. Amar zei Turbo Mobile jong nga ruh u kynduh panel ka ïathuh beit, ta mo. Amar zei kin sia dei. Romeo Gamer baroh John kumno sumon la shu met kita ki gameplay. La shu met dei. Turbo Mobile baroh kita ni tu, ym dei tang phi. Utu Turbo em, utu Turbo u dei ba don Free Fire mo, ym dei jong mobile. Utu Turbo, utu dei jong ka Free Fire mo. Tang mo kum utu Turbo em. U paw tang ha BR ki CS rang le, ki custom bun sien ju paw kum utu. Utu Turbo panel, utu shu paw tang ha BR rang bad ka CS rang utu. Utu Turbo utu. Hynrei ha ka CS rang bad Clash Squad rang ka paw da katu ka badge aïu re. Da kitu ba don number 1894 ne, 18 aïu katu 984 ne. Kitu ki number mo. Ki panel ba ju paw ha game kum kitu ki jait. Da la kai custom ngin. La kai custom Clash Squad. Hynrei la kai BR rang te ym pat ju tip la. Are nice man bhai kumno, Jan bhai kumno. Hello Donbor, hello Merdis Marbaniang. La pynmadu te ni bhai dei. Are. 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 Jan bad une bhai mano mra booyah le. Lai dik dik ni se le. Da kane se game sa ai biang basot mo, Donbor. Da kane ngan ai khnang dei wan tei la send pisa, send pisa le. La send ki send so pjat naduh ne bapli. Okay, nice one, Romeo Gamer bai, kumno sman, Romeo Gamer bai la shimat. Okay. Nga khlem pat ïoh lehkai re naduh ba nga on stream. Tama. Hu. Biardi wan tei mo, biardi wan tei. Wan tei biardi. Balei wan tei hu shi hu le. Haba bai phi ruh le. Hu shi hu na le. Online pana wan tei. Wan tei online pana game kham suk ka phi. Wan tei khie leit online pana game mo. Wan tei khie leit plie lypa na ka game. Leit plie lypa na ka game. Mare. Hu shi hu le. Na ai lehkai shane wan tei le. Shen pisa ruh mo. Hu le hana le. Are bhai la lim le u John le. U John la sha pynlem ha Romeo Gamer dos. La mar jai. U Romeo la pynlem u John le. U Romeo la pynlem u John. Bhai sab le bhai le. Le bhai le. Ta wan wan tei ta. U pro pat mo ka movement jong u Shan. Pro hi. Okay, let's go. Ta wan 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 Romeo wan. Ha shuwa ba phi off mut ai sa ai ta ka ma phi se boss. Tama. Wan klei dos wan tei don shai wan tei. Wan tei don shai wan dos don shai. Online please le. Pynbam par ba tu bai dei. Nga long online pana gamer le kham ir le, hei don le. Kloi wan tei. Oh, wan tei bhai, kidei don. Kidar hai bhai. Abe, oh, wan tei bhai, kidar hai. Online no. Wan tei, don shai. Oh, wan tei bhai. Wan tei bhai. Oh, wan tei bhai. Kloi kloi. Oh, kane wan tei te le. Kumne wei la dei dei dei. Don bor phim ju pule ri comments nga. King Shadows. Nga ong online kloi sle wan tei le. La wai le. Online kloi. Pule ri le hana le. Kano sle la pule le. Kano ba dum ne le. Kano sle la pule comment phi dos. Haba ong online game online ri le peit hana le. Don bor phim ju pule ri comment jong nga hana le. Nga ong wan online ïa game le. Kloi. Shibit sa ong pat dei ba ngam at la dei le kata dos mo. Online dos le. Shibit sa ong pat dei ngam at hana le. Ngan off na ka stream ne bhai shibit le peit. Ne wan tei te le. Kumne bit le. Sala. Boss to ai ma nga le. Em le le te le adem lehkai naduh mynne 8 baje le. Phi la wan peit naduh 8 baje te le mo wan tei mo. O em le. Phi la wan peit naduh 8 baje mo adem lehkai 8 baje mynne le mo. Taman leh kumno le. Flop le mo 8 baje man stream le phi le la peit te le. Flop le ka kam le. Wan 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 dos don shai. Don shai dos wan. Wan se dos. Wan se dos. Ap ïa ap ïa ap tu bhai shipang ap ïa ap tu bhai shipang ap. Ïa sha paro ïa sha ïa sha ïa sha. La sen 40 tyngka te le. 40 tyngka la sen. Hu phi buh dong le boss tama. Buh dong ïa kata le. Shai don le. Arap shim marum ne ka friend lei. Da bhai. Kloi se dos. Hai bhai. Are bhai sahab, kidhar hai? Bhai, kidhar hai? Em. Ni blame dei dei. King Shadow te le. King Shadow te le nga shim mynne le. King Shadow nga shim mynne. Nga shim ïa King Shadow mynne. Dos, blame dei le dei. Blame dei re. Dei pala dei king. Wan kloi se le don shai dos. King Shadow bhai. Haro kar ngai la. Akor ngai. Tu King Shadow te le. Thal da pala tu King Shadow mai mo. Shai don la. Shai don King Shadow le. Ap dos mo ngin peit kai mo. Ngin peit kai hangne friend list mo. U don number katno tu King Shadow le. Do online mo online ri khynnah sala. Kloi se le King Shadow. Shai don dos. Une bhai bumper bha dos dei. Hello Shadow bhai. Kidhar mar gaya le? Shai la. Kidhar mar gaya Shadow bhai? Are o Khunlung Shadow bhai. Kidhar mar gaya bhai? Are o Shadow. Shadow bhai, King Shadow bhai. Shai mar gaya le. O King Shadow. Kwah ïa game de jong nga. Okay, sa pyni wei sngi ta. King Shadow bhai, kidhar hai le? Shano le, tang ka wat ka friend list tu bhai le jynjar le. King Shadow bhai, ka friend list jong 300 ngut te le. Ïa peit tang hano ki le 300 ngut. 300 ngut ki don. Nang wat sure le. King Shadow te le. Online Shadow sda. Ïa bro, phi pynlehkai da kiwei khnang ban ïoh ong bym at phi ïa u. Ha, tip shuh le mo. Tu bhai te le, le kano tu bhai tu. Ni, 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 thait da sma. La thait nga tu shadow la. La dei sa ka por off stream hi ruh hangne. Che, che, che. Chol le, shna la sa ka follow up sia le wan. Shna la sa ka follow up wan, off na stream le wan. Shna la sa ka follow up wan. Wan pro wan, shu lehkai friendly na sia. Headshot suda. Headshot suda, kumba ong tu bhai mane, lehkai la sa ka follow up. Adap 12 baje te le. Thait lang tu bhai le. Boring tu bhai dos dei. Boring lehkai tu bhai mane te le. La non non poi te to King Shadow le. Okay, unlimited gloo wall dus mo. Bir di mo. Unlimited ka gloo wall mo. Unlimited. Unlimited. Unlimited dus mo. Duo mo, unlimited duo. Duo le, solo le mo. Duo te le la ïa wartat le mo. Throwable limits no, airdrop, vehicles. Ammo limited lai, ammo limited lai no mo. King Shadow, headshot. Ai duo boss, biang solo le. Duo la over khlaiñ dos mo. Duo la over khlaiñ dos, la over khlaiñ ka duo te. Ai boss, to pengen ID room shuwa mo. Tip tu King Shadow don shaei le. Tip shaei don tu King Shadow sala. किधर मर गया तू King Shadow? अरे ओ King Shadow भाई, किधर मर गया? Shadow King Shadow don. King Shadow bhai, sha stream lam issue re mynta. Apa lo mo? Ngan ai sha PC ID room ni. Kami ads man password, ruko, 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 ngan ai sha ID room, ngan sa password. Ngan pin sha ID room, ngan tang sa pin password PC ma. Khyndiat. Khyndiat hi. Okay, to pin tu kan. Ada mo bhai mat mo tip shu la. UID room. Utu dei room ma. Shim dei room. Utu dei room dos mo. Utu u dei ID room. U la dep ong ban thoh. Ban thiah noh. Thiah noh. Mano wan tei. Mano ong ban thiah noh. Wan tei ong mano ban thiah noh. Ade bar thiah se. Kham sngew le. Ong ban thiah noh. Wa lehkai le mane ong. Dei ne na. Okay, to ngan ai password dos mo. Ngan ai na PC u password. U password un long. U password un long. 900 mo. 900 un long password. Join noh, join noh, join noh. 900 dei password. 900. 900 dei password. 900, bhai, bhai, bhai. Kine bym da lut te le kano ni sia la. 900 password dei password mo. 900. 900 dei password. Join ka kloi. Kiba kwah lehkai. Join noh thar thar. Join thar thar. 900 dei password dos mo. 900 dei password. U ong la dep super chat arsien noh mai thiah noh boss. Hala wai le. Balei kumta. 900 password mo, 900. 900 u dei password, 900, 900 mo. Wan kloi join noh kloi baroh. Join noh, join noh, join noh, brother friend, join noh, join noh. 900 dei password, join noh, kim brother friend. 900 dei password. 900 mo. Okay, nice, so, betul-betul la best ba. 900 u dei password. 900 u dei password mo. 900 u dei password. 900. 900 password, join kloi. Nga la ai password mo, 900. 900, ïa like profile ïa i boss. Kloi, hoi, like kloi ta. Pynpoi noh, pynpoi noh, 2900 like. 2900 pynpoi noh dosto. Like profile nga. Like profile nga, tang poi noh, tang poi noh ka like. Like profile nga. Kloi. Password dei 900 mo. Profile dei, password dei 900. Password 900. Tang poi noh 2900 like ruh mo. Profile game jong nga. 900 password mo, 900. La wan ne King la. King Shadow la wan ne mynta la, peit u don hangne la. Kya re bhik mangya. Kya re bhik mangya, naduh ne online le, online mynta la shna full map le. Bhik mangya sala le, 900 password dos mo. 900. Sala King Shadow te le. King Shadow bhai, kya karta hai le ne bhai na. Kya karta hai dos mo. 900 dos mo. 900 dei password. 900 dei password, sa lai like to, sa lai like to, like to. 900 dei password mo. 900 kloi. 900, ngan ong kano sien password, password dona la. 900, 900, 900, 900, 900, 900 dei password mo, jan ïa kloi. 900 dei password, 900. 900 u dei password, jan ïa kloi baroh. Kloi. Kloi dos. 900, kloi dos, kloi. Kloi, kloi, kloi. 900, 900. 900 dei password mo. Shano ba kwah join la, jan ïa kloi. 900 u dei password. 900 u dei password. Kloi, jan ïa kloi. Kine si start noh leh nga leh. Start noh leh nga kine si leh. Phi si me join chri ma dei, shu leh start la start noh te. Shu leh nga start la start noh leh te leh. Imat phi si kwah join chri leh imat dei. Imat phi si me kwah join chri. 900 paralok dei password mo. 900. 900 mo. 900 u dei password. Jan ïa kloi, sa wei. Sa wei, sa wei, sa wei. Sa wei paralok mo. Kloi. Like file ya, like file ya, like, like. PRO profile nga. Like profile nga dos. 900 password dos mo, 900. 900. Kia ther la ka join te ta kan dos mo. Ïa like profile juga sa la pynpoi tang ka like ro. Oh, ïa bynnud like mat dei. Tang like profile kim ki bynnud la. Tang like profile kim ki bynnud la peit. 22,900 like nga kwah pynpoi, tang lai like la poi. Shano la. Ki nong like profile kim ki jong ngi. Ïa ong to le ba like. Password dei 900 dos mo. 900 dei password. 900 dei password. Kloi, kloi, guys, kloi, kloi, guys, kloi, kloi. Bynnud imat la. Bynnud imat dei. Imat long bam imat tharai la ka like la. Kim ba, kia bynnud mo dos mo. Okay. Are. 900 dei password. La awai la. La awai la. La download wei, la mih sa wei bym download la. 900 dei password. Are bhai. Okay, chalo, start na ma. Okay, chalo guys. Te nga ruh ngan off ka stream, sa kynduh phi sha lashai, te tang katai, khublei shibun, shi jar nguh, ka por ban off ka stream ka la dei ma. Nga leh kane lang noh lei ruh, shi game, nang tang ngan thiah noh. Tang katai paralok, bye bye, see you.